hagari jungi hagajala jungi bakumjuru hakaperthei barok koi Jingduwai ru nagabanta baro kilongi long sam kam tam e nagabanta gitu kilongi long sam kibelajat lapra pai balamba kajing sai lam jang mare thisti bambaki kindan barbor kajing suk kajing atali kajing e bagajing buram iwei pat Jingduwai ru nagabanta kani kasngi ba ai balamba kajing sai lam jang mare thisti bakalong kabajap kupa jungi ba beneng kalong bakui kateng jongmi kanwan ke ma jongmi kalong kamon jongmi ha kando kumba beneng to ai mta jumam jungi balakasi patuma ini kengkang jungi kumbang ru ma balesni boelami sha jumbishoy and rate polite ni na basni amen kublai kumaria kubadap daga jingai e try to mat palo kuya pan bring kinte balaga kuya sok po jong pao jisu kumaria bakui kami jong blai divine mta jingi nang pom mta bda po jingi ap jingi amen kublai kumaria balaga kuya sok po jong pao jisu kumaria bakui kami jong blai divine mta jingi nang pom mta bda po jingi ap jingi amen kublai kumaria kubadap daga jingai e try to mat palo kuya pan bring kinte balaga kuya sok po jong pao jisu kumaria bakui kami jong blai divine mta jingi nang pom mta bda po jingi ap jingi amen kublai kumaria kubadap daga jingai e try to mat palo kuya pan bring kinte balaga kuya sok po jong pao jisu kumaria bakui kami jong blai divine mta jingi nang pom mta bda po jingi ap jingi amen kublai kumaria kubadap daga jingai e try to mat palo kuya pan bring kinte balaga kuya sok po jong pao jisu kumaria bakui kami jong blai divine mta jingi nang pom mta bda po jingi ap jingi amen kublai kumaria kubadap daga jingai e try to mat palo kuya pan bring kinte balaga kuya sok po jong pao jisu kumaria bakui kami jong blai divine mta jingi nang pom mta bda po jingi ap jingi amen kublai kumaria kubadap daga jingai e try to mat palo kuya pan bring kinte balaga kuya sok po jong pao jisu kumaria bakui kami jong blai divine mta jingi nang pom mta bda po jingi ap jingi amen kaburam hauk pa bda kun man sim bakui kumbakalong abaminikong janta barbo junam la junam amen kukumi bakut shan shap ngagi dumong kun jongpa hadunu jungab kentapayanga hagajing maya kabaar dengan perkat Jepang gajing pet se Egypt kukpa jungi uba baning kalong bakui kateng jongmi kanwan kayima jongmi kalong kamon jongmi ha kendo kumba baning to ay nimta jumbam jungi kabalakasi batumab ni kengkang jungi kumbangi rui mag balesni wawayala mingi shagajim shoy henry to play ni nagbasni amen kublai kumaria badap daga jingai e utrai to mat pala kuya pan ding kinte balaga kuya sok bo jong pao jisu kumaria bakui kami jong blai divine mta jingi rang bo mta bda po jingap jingi amen kublai kumaria badap daga jingai e utrai to mat pala kuya pan ding kinte balaga kuya sok po jong pao jisu kumaria bakui kami jong blai divine mta jingi rang pom mta bda po jingi ap jingi amen kublai kumaria kabadap daga jingai e try to mat palo kuya pan bring kinte balaga kuya sok po jong pao jisu kumaria bakui kami jong blai divine mta jingi rang pom mta bda po jingi ap jingi amen kublai kumaria kabadap daga jingai e try to mat palo kuya pan bring kinte balaga kuya sok po jong pao jisu kumaria bakui kami jong blai divine mta jingi rang pom mta bda po jingi ap jingi amen kublai kumaria kabadap daga jingai e try to mat palo kuya pan bring kinte balaga kuya sok po jong pao jisu kumaria bakui kami jong blai divine mta jingi rang pom mta bda po jingi ap jingi amen kublai kumaria kabadap daga jingai e balaga kuya sok po jong pao jisu kumaria bakui kami jong blai divine mta jingi rang pom mta bda po jingi ap jingi amen kublai kumaria kabadap daga jingai e try to mat palo kuya pan ding kinte
Balau kuya sok po chong pao Jisu Kumaria bakui kami chong blade divine ta chingi dong pom Mendab da po chinyap chingi amen Kaburam hauk pap da kun mam sim bakui Kumbakalong abaminikong jumta barbo jinom la jinom amen Kukami bakut shan shap ngagidin mong kun chong pa Hai dunu chong habat pentamaya Agusumaya kabalay dengan berkat spang kecing cah Jisu ke tempel kuk pa chingi Uba bening kalang bakui kateng jongmi Kanuman kahima jongmi kalang kamon jongmi ha kendo kumba bening Taai mentaga jimbam jingi kabala kasingi Batama bingi keringkang jingi Kumbangi rungima bikabala sinyi Bawa yalam ingi syaka jimben syoy Henry tepala ingi nagbasniyo amen Kublay kumaria kabadap daga jingai Utrai domat pala kuya panam ding kintay Balaga kuya sok po chong pao Jisu Kumaria bakui kami chong blay divine banta chingi kinong pom Mentab da po chingyap chingi amen Kublay kumaria kabadap daga chingai Utrai domat pala kuya panam ding kintay Balaga kuya sok po chong pao Jisu Kumaria bakui kami chong blay divine banta chingi kinong pom Mentab da po chingyap chingi amen Kublay kumaria kabadap daga chingai Utrai domat pala kuya panam ding kintay Balaga kuya sok po chong pao Jisu Kumaria bakui kami chong blay dibanam ta chingi rong pom Mentab da po chingyap chingi amen Kublay kumaria kabadap daga chingai Utrai domat pala kuya panam ding kintay Balaga kuya sok po chong pao Jisu Kumaria bakui kami chong blay dibanam ta chingi rong pom Mentab da po chingyap chingi amen Kublay kumaria kabadap daga chingai utrai domat pala kuya panam ding kintay Balaga kuya sok po chong pao Jisu Kumaria bakui kami chong blay divine banta chingi rong pom Mentab da po chingyap chingi amen Kublay kumaria kabadap daga chingai Utrai domat pala kuya panam ding kintay Balaga kuya sok po chong pao Jisu Kumaria bakui kami chong blay divine banta chingi rong pom Mentab da po chingyap chingi amen Kublay kumaria kabadap daga chingai Utrai domat pala kuya panam ding kintay Balaga kuya sok po chong pao Jisu Kumaria bakui kami chong blay divine banta chingi rong pom Mentab da po chingyap chingi amen Kaburam hauk pap da kun mam sim bakui Kumbakalong hagapamanikong umchumanta barbo jinom la jinom amen Kukami bakut shan shap angagidin mong kun chong pa Hai dunu chong haba pentamaya nga Kukpa jungi ubabaning kalang bakui kateng jongmi Kanuman kahima jongmi kalang kamon jongmi ha kendo kumbabaning Taai mentaga jimbam jungi kabalakas Batama bingi keringkang jungi Kumbangi ruima bigabalas ningi Bawa mingi syaka jimusyoy Henry tepelai ngi nagbasniyo amen Kublay kumaria kabadap daga chingai Try domat pala kuya panam ding kintay Balaga kuya sok po chong pao Jisu Kumaria bakui kami chong blay dibanam ta chingi rong pom Mentab da po chingyap chingi amen Kublay kumaria kabadap daga chingai Try domat pala kuya panam ding kintay Balaga kuya sok po chong pao Jisu Kumaria bakui kami chong blay dibanam ta chingi rong pom Mentab da po chingyap chingi amen Kublay kumaria kabadap daga chingai Try domat pala kuya panam ding kintay Balaga kuya sok po chong pao Jisu Kumaria bakui kami chong blay dibanam ta chingi rong pom Mentab da po chingyap chingi amen Kublay kumaria kabadap daga chingai Try domat pala kuya panam ding kintay Balaga kuya sok po chong pao Jisu Kumaria bakui kami chong blay dibanam ta chingi rong pom Mentab da po chingyap chingi amen Kublay kumaria kabadap daga chingai Try domat pala kuya panam ding kintay Balaga kuya sok po chong pao Jisu Kumaria bakui kami chong blay dibanam ta chingi rong pom Mentab da po chingyap chingi amen Kublay kumaria kabadap daga chingai Try domat pala kuya panam ding kintay Balaga kuya sok po chong pao Jisu Kumaria bakui kami chong blay dibanam ta chingi rong pom
Mentap dapo chingap chingi am. Kublai kumaria kabadap daga chingai. Tuai damat palo kuya panam dinginte. Balag kuya sok po chong pao jisu. Kumaria makui kami chong blai dibanam ta chingi dongpong. Mentap dapo chingap chingi am. Kublai kumaria kabadap daga chingai. Tuai damat palo kuya panam dinginte. Balag kuya sok po chong pao jisu. Kami jong blai dibanam ta chingi dongpong. Mentap dapo chingap chingi am. Kaburam hau pab dau kun mam sim bakui. Kumbakalong gabamani kong jumantaba bo junam la junam amen. Kukumi baku shan shap angagi din mong kun chong pa. Hadanu janga pentamaya. Kukpa chungi bahabaning kalong bakui kateng chongmi. Karwan kay ma chungmi kalong kamon chongmi ha kanda kumbahabaning. Ta'ayim ta'ajim chungi balagasngi. Patama mi kadang chungi. Kumbangi rima bikabasni ngi. Wahalamngi shajim Hindray tapalay ngi na basni amen. Kublay kumaria kabadap dagachinga Utray dumar pala kuya panam dingkintay. Balag kuya sok boy chong pao jisu. Kumaria bakuy kami chong blay dabadam ta chungi dangpam. Mentap dapo chungap chungi amen. Kublay kumaria kabadap dagachinga Utray dumar pala kuya panam dingkintay. Balag kuya sok boy chong pao jisu. Kumaria bakuy kami chong blay dabadam ta chungi dangpam. Mentap dapo chungap chungi amen. Kublay kumaria kabadap dagachinga Utray dumar pala kuya panam dingkintay. Balag kuya sok po chong pao jisu. Kumaria bakuy kami chong blay dibanam ta chingi girangpong. Mentap dapo chingap chingi amen. Kublay kumaria kabadam nagachingai. Utray dumar pala kuya panam dingkintay. Balag kuya sok po chong pao jisu. Kumaria bakuy kami chong blay dibanam ta chingi girangpong. Mentap dapo chingap chingi amen. Kublay kumaria kabadap nagachingai. Try to mat palo kuya panam dingkintay. Balaga kuya sok po chong pao jisu. Kumaria bakuy kami chong blay dibanam da chingi dangpong. Mentap dapo chingap chingi amen. Kublay kumaria kabadap nagachingai. Try to mat palo kuya panam dingkintay. Balaga kuya sok po chong pao jisu. Kumaria bakuy kami chong blay dibanam da chingi dangpong. Mentap dapo chingap chingi amen. Kublay kumaria kabadap nagachingai. Try to mat palo kuya panam dingkintay. Balag kuya sok po chong pao jisu. Kumaria bakuy kami chong blay dibanam da chingi dangpong. Mentap dapo chingap chingi amen. Kaburam hauk pab daw kun mam sim bakuy. Kumbakalong hagabamani kong jumantaba bo junam la junam amen. Kukami bakuy shan shap angagi din mong kun chong pa. Hai danu changa papentamaya nga. Hagajimia kabandria dengan pekat sepang. Kamaria kapadang kamet yap jong jisu hakti jongka. Kukpa jongi bahabaning kalong bakuy kateng jongmi. Karwan kahima jongmi kalang kamon jongmi. Hakanda kumbahabaning. Ta'ayim ta'ajim bam jongi balakasni. Batamab i karinggang jongi. Kumbangiru imam balasni ngi. Bawayalami shajim Hindray tapalay ngi nang basni amen. Kublay kumaria kabadap dagachingai. Utray dumar palo kuya panam dingkintay. Balag kuya sok po chong pao jisu. Kumaria bakuy kami chong blay dibanam ta chingi nang pom. Mentap dapo chingap chingi amen. Kublay kumaria kabadap dagachingai. Utray dumar palo kuya panam dingkintay. Balag kuya sok po chong pao jisu. Kumaria bakuy kami chong blay dibanam ta chingi nang pom. Mentap dapo chingap chingi amen. Kublay kumaria kabadap dagachingai. Utray dumar palo kuya panam dingkintay. Balag kuya sok po chong pao jisu. Kumaria bakuy kami chong blay dibanam ta chingi nang pom. Mentap dapo chingap chingi amen. Kublay kumaria kabadap dagachingai. Utray dumar palo kuya panam dingkintay. Balag kuya sok po chong pao jisu. Kumaria bakuy kami chong blay dibanam ta chingi nang pom. Mentap dapo chingap chingi amen. Kublay kumaria kabadap dagachingai. Utray dumar palo kuya panam dingkintay. Balag kuya sok po chong pao jisu. Kumaria bakuy kami chong blay dibanam ta chingi nang pom.
Mentap dak po chingap chingi amen. Kublei ko Maria kabadap dak chingai utrai dama pala kuya pan bringkindai. Balaga kuya sok po chong pau Jisu. Ko Maria bakui kami chong blai divinam ta chingi nang pom. Mentap dak po chingap chingi amen. Kublei ko Maria kabadap dak chingai utrai dama pala kuya pan bringkindai. Balaga kuya sok po chong pau Jisu. Ko Maria bakui kami chong blai divinam ta chingi nang pom. Mentap dak po chingap chingi amen. Kublei ko Maria kabadap dak chingai utrai dama pala kuya pan bringkindai. Balaga kuya sok po chong pau Jisu. Ko Maria bakui kami chong blai divinam ta chingi nang pom. Mentap dak po chingap chingi amen. Kublei ko Maria kabadap dak chingai utrai dama pala kuya pan bringkindai. Balaga kuya sok po chong pau Jisu. Ko Maria bakui kami chong blai divinam ta chingi nang pom. Mentap dak po chingap chingi amen. Kaburam hauk pa dak kun mam sim bakui. Ko bagalong ha ko bamini kong mentap barbor chunam la chunam. Ko kami bakui shan shap angai din mong kun chong pa. Ha danu chong ha papentamaya nga. Ha kajimiyak bahinyo tung bikachpang. Ya kami diap jong Jisu latap ha kaching tap patamay. Kuk pa chungi ubahabaning kalong bakui kateng chungi. Ha kanu kumbahabaning. Time tau ching pam chingi kabala kasngi. Batuma bingi keringkang chingi. Kumbangi rungi ma bingi balasni wingi. Bawela mingi shaga chimishoy. Henry reply ingi na basni amen. Kublei ko Maria kabadap na kachingai. Utrai dama pala kuya pan ringkintay. Balaga kuya sok po chong pao Jisu. Ko Maria bakui kami chong blai divinam ta chingi ginong pom. Mentap dak po chingap chingi amen. Kublei ko Maria kabadap dak chingai utrai dama pala kuya pan ringkintay. Balaga kuya sok po chong pao Jisu. Ko Maria bakui kami chong blai divinam ta chingi ginong pom. Mentap dak po chingap chingi amen. Kublei ko Maria kabadap dak chingai utrai dama pala kuya pan ringkintay. Balaga kuya sok po chong pao Jisu. Ko Maria bakui kami chong blai divinam ta chingi ginong pom. Mentap dak po chingap chingi amen. Kublei ko Maria kabadap dak chingai utrai dama pala kuya pan ringkintay. Balaga kuya sok po chong pao Jisu. Ko Maria bakui kami chong blai divinam ta chingi ginong pom. Mentap dak po chingap chingi amen. Kublei ko Maria kabadap dak chingai utrai dama pala kuya pan ringkintay. Balaga kuya sok po chong pao Jisu. Ko Maria bakui kami chong blai divinam ta chingi ginong pom. Mentap dak po chingap chingi amen. Kublei ko Maria kabadap dak chingai utrai dama pala kuya pan ringkintay. Balaga kuya sok po chong pao Jisu. Ko Maria bakui kami chong blai divinam ta chingi ginong pom. Mentap dak po chingap chingi amen. Kublei ko Maria kabadap dak chingai utrai dama pala kuya pan ringkintay. Balaga kuya sok po chong pao Jisu. Ko Maria bakui kami chong blai divinam ta chingi ginong pom. Mentap dak po chingap chingi amen. Kublei ko Maria kabadap dak chingai utrai dama pala kuya pan ringkintay. Balaga kuya sok po chong pao Jisu. Maria bakui kami chong blai divinam ta chingi ginong pom. Mentap dak po chingap chingi Amen. Kaburam hauk pa dak kunam sim bakui. Kumbagalong habang nikong chunta babor chunam la chunam amen. Ko kami bakut chun syak mangai dan mong kun chong pa. Hadanu chong ha papentamaya. Kalitani chong Maria kami chong jing sungalam. Ko try to snay. Ko try to snake. Ko Kristo snay. Ko Kristo snake. Ko try to snay. Try to snake. Ko Kristo ngap ingi. Ko Kristo ngap yangi. Ko blay pa na bning. To snake. Ko blay ko nang panim ko partay. To snake. Ko blay man siyam bakut. To snake. Ko trinity bakut way blay. To snake. Ka jubab kalong tudubay na kabanta chungi. Duai na bantaji. Ko Maria bakut balapun ka pop tan rai. Duai na bantaji. Ko kami bakut chong blay. Duai na bantaji. Ko kami Chris. Duai na bantaji. Ko kami unang panim. Duai na bantaji. Ko kami basngawsi. Duai na bantaji. Ko kami ba isin a. Duai na bantaji. Ko kami ba shashtom. Duai na bantaji. Ko kami basngaw marway. Duai na bantaji. Ko kami ba syakantan. Duai na bantaji. Ko kami baladung na usum kaching sngosi. Duai na bantaji.
ko si im ke martir ko kami ke basam jenjar ko jing tengan ke bas ngosi ko na rap ke baduk ko na da ke basha ino ben ko nang kan pam ke ru kan thei ba ki kun swet ko jing kot ke bapang ko jing kerman ke basha stom ko jakari ke bapat liang ko jakari ke nong pop ko jing kerman ke badu jing kerman ko kami ke jing isnei ka jubab kalong pelat yangi na ke jing sniu ning ba ke jing duk jong pa shing ot ya Bethlehem ning ba ke jing ngosi jong pa ba thulu pa Simeon ning ba ke jing patri bas ngosi jong pa she Egypt ning ba ke jing kuslai jong pa wat yu khun malaja akatambel lembaga jing kuslai jong pa ba yu i khun masha ban ben lembaga jing tim ba jing kuslai ba khun jong pa sha kem lembaga jing shitam jong pa ba la pelong da jing shet kalau Judas ba jing lan Petrus lembaga jing akan do bas ngosi ba Jisu hakalinti ding pna lembaga jing la lot ba ga donu jong pa ka shitam masha sana pna Jisu lembaga jing pisa ba jing ya bu Jisu lembaga wat lam ga jing susi ga basam lembaga donu jong pa ba gidung yu Jisu dau sum lembaga jing nyar ka met ya bu kun jong pa ba thia ka shadam jong pa lembaga jing susi ba kraw ga jing tap jong Jisu lembaga umat ki batu nyak batau kun ba i jong pa lembaga jing pendam jong pa ka mon jong ble ga jing susi ba ro ko sim ga jing sup ka jubab ka long ngi shania apa haga jing tunjuk jong i baro haga jing pang jing shitam jong i baro haga jing susi ba jing lanot jong i haga jing don kam ba jing kurdu jong i haga jing tieng ba jing ma hatmir ke jing yam haga singi sha bishar kukunang bar blay bikino ik papa perthei tuma bingi gutra kukunang bar blay bikino ik papa perthei kukunang bar blay bikino ik papa perthei tungi Dubai ngi gerpat emi kutra Jesus Christ ba kamaria thisti bakho ka kami jongmi ka ba sha dung na ka ba lam ga jing sungusi ha ga jing sha stom jongmi kan gerpat ba mi isne ngi menta barak por ga jing yap jongi amen sabayeng Ngero imi ke Jisu, ngero imi ke Jisu, nyai nam imi ke Jisu, nyai ti imi ke Jisu, ngero imi abakupa, ngero imi abakupa, ngero imi ke trai Jisu, ngero imi ke mesim bakut, Haleluya, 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 ngero imi abakupa, ngero imi abakupa. Ngero imi ketrai Jisu, ngero imi kemesim bakun, Haleluya, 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 Haleluya. Yero itrai. Ngero itrai, Yero imi ketrai Jisu. ngero imi ketrai Jisu,
Ngimani imi ko try Jisu. Imani imi try Jisu. Yisu imi ko try Jisu. Yisong imi try Jisu. Hallelujah. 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 Ro try. Iro itry. Ro imi ko try Jisu. Iro imi try Jisu. Imi ko try Jisu. Yit imi try Jisu. Ko mer ko bi je ka kitab Sam kalong ka ba sispa ka ba ar ko ngumni. Tu syakri utrai da jikimen. Tuan da barwai hakmat jungu. Sa sisin ka kitab Sam ko ong. Tu syakri utrai da jikimen. Tuan da barwai jam hakmat jungu. Bat ka kitab Sam chu sa prai iwe ko ong. Utrai ulong bakrau mur wadai ban yaro. Hanong ba ublei jongi udon ha ulum bakhu jongu. Ulum ba itnat ka jikimen ka parthai baro. Tu ublei ulat thau ngi tang ko wi ka daw long bangi ngin yaro ngin ai ka nam ko burom yu. Nama demo bolong usim bolong kenrat jongi. Teklem pep iwan hani kacaka nak bantaban pen krau susu ka tengah jong ublei. Bar kita kijingai bar kita kijingur ku ken sawan tang ada mengingi persyang ban IT le mat men sim men yaro ublei kat lak yai kumba ublei wang tu I try ublei jong pi da ka nu jong pi baro da men sim jong pi baro. Bar kumta hani ka por ringkat bat ngi ngin yaro ngin pen borom ublei. Nama ublei ulong kajing sedang kajing kut nam tak kajing imujung ipi wei. Kajing syau ublei umdan kami ngi dari mengi kan kibun kami ublei. De ai ba ublei unang yo sngawi kata sur jongi. Ai ba kasur ba jam jongi. Nadu men sim jongi. Kan sngaw bat kan ai ba kan poi sa skor jong ublei. Lingba kajing ai tilu jongi men sing men orang yaro imi ko try Jisu. Yaro imi try Jisu. Yaro imi ko try Jisu. Yaro imi try Jisu. Bar kitab Sam san phulai iwe ko ong. Kibi ki yong haladi ba om don belai. Kilong ki bala jot ki bale ya ki kam ba isat met. Ublei upet na beneng halo ki khun ben rio. Yo badang don manu re manu ba start ba manu ba wat ya ublei. Te manga mapi ki barang ni ka jakale sing ni dek ki ba start ki barang wat ublei. Te ai ba ka jingwat jungi ublei ngin sa syam ublei. Ngin orang yaro imi ko try Jisu. Yaro imi try Jisu. Barong itrang ben mat ublei te namar kata to ken menta. Kumak kitab Sam ka penslur ngai pi balada ngilong ki ba start to ken ngin wat ublei. Dese ki brik ba biet ke sawat iki jong ka partain rei la mangi kilong ki ba start ngin wat syani kong ublei kumba ublei ong nagi Gospel Matthews to wat swai ki jong himau beneng bagi barong ngin sabiang halor jong pi bat ka jong ar kumcu ngin orang yaro imi ko try Jisu. Yaro imi try Jisu. Ai ba ka sur jongi ka jing ro jikan pois ublei da ka bang yaro met men sim ngin orang yaro you try. Yaro you try. Yaro you try. Yaro you try. You try. Yaro you try. Yaro yemi Jisu. Yaro imi Jisu. Ni ai nam yemi Jisu. Gi ai nam imi Jisu. Yaro you try. Yaro you try. Yaro you try. Yaro you try. Kam jong mi ki ba krau ku try. Badminton bat chu nom. Kam jong mi ki ba krau ku try. Badminton bat chu nom. Kam jong mi ki ba krau ku try. Badminton bat chu nom. Kam jong mi ki ba krau ku try. Badminton bat chu nom. Hallelujah, Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yaro imi try Jisu. Yaro imi try Jisu. Hallelujah. Yaro imi try Jisu. Hallelujah. Yaro imi try Jisu. Yaro imi try Jisu. Try Jisu. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yaro imi abakupa. Yaro imi abakupa. Hallelujah. Yaro imi abakupa. Hallelujah. Yaro imi
abakupangi aroyami, abakupangi aroyami, abakupa, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Iroy men siyem Pynkoit. Iaroyami, mensyembahkut, hallelujah. Iaroyami, mensyembahkut, hallelujah. Iaroyami, mensyembahkut, iaroyami, mensyembahkut, iaroyami, mensyembahkut, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Hallelujah. Hallelujah. hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Iroy mitra Jisu. Giaroyami ta Jesu, hallelujah. Giaroyami ta Jesu, hallelujah. Giaroyami ta Jesu, giaroyami ta Jesu, giaroyami ta Jesu, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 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 Iroy try. Gero itrai. Iroy mi try Jisu. Gero emi utrai Jesu. Iroy mi try Jisu. Gero emi utrai Jesu. Teni porgin rakiti jongi baro. Kumbaga kitab kastis roman kalong basipok like ong. Jar ke bakol kerpat ek jo try kin selajim. Gospel Yohanes ong ujisu la ong kini kentien. Bangala job ek perthai. Bari ki baro akasim jongi de ujisu bala penjob yangi. Tengin khot kan yak teng jong jisu baro. In pertajam ngin khot kumba bartemi sebab khot ujisu ngir mentangin khot ken. Ai bo jisu nawan rung hapo kamen sim jongi hakin gesengi baro jisengi. Ni nampan ni eno jisu ngin pan ta kajinget ke jongi. Bat ngin pan ru tang kawe kalong bangin ang i chat ham jisu hakat im ke jongi. Ladang ila ban i chat ham jisu satrekam usatre borba pol peding jongi wepi we. Tengah por ngin rak ti jongi ngin pertai ke daksur ke bajam ngin jisu milong kun jong blei milong usim kisim milong utrai kitrai jisu wan kin jisu wan song sa kan nuot jongi kamen sim jongi bat hakat nuot ke bangi trang yami barong ngin pertajam jisu sa cisin haleluya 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 jisu ngikot yami hakat jisu telot jongi ngikot yami jisu pelong ikawai bat mi jisu haleluya
Kutra Jisu. Ngilai ro ngilap penburam ya keteng makhut ke jong me. Jisu be dai mami ba ining kong ngi pi we. Ba hani ka sngi kan ran ni kwa ban syam ni me. Jisu be mi ong ni kentien ngalawan ba pinyo ya ka chim ka bapura. Ban mi ong ni kentien ka bi ai klamanga phimla malai ai. Karabi ngan kam ya ka chi ka jong me lo jing pi we. Le sene pre jing pi we hani ka jakang iwan. Apa yang kejing susi, kejing sudiau, kejing kuslai, kejing pangnuat, kejing tenjuk iba haru kuam kenal bi ngiwan ni hakmat jong mi kenran. Jisu be yang ngiwan ban syam mi. Jisu ya rap ingi kenran bangan syam mi hakani ka jaka ban hakani ka sngi. Jisu ni terang ya kejing ke jong mi. Kumba gospel Yohanes ko ong. Utau ba ubom it itu ya ublay, naba ublay ulong kacing it. Karabi ya milong kacing it do kabasdang. Jubil dam menure don ba it yangi don masuk tu ingi di tam mami karabi bela masuk tu ingi belaban it yangi. Jisu. Wan ku Jisu. Wan yat alor jing ui manta. Ku mamiyat alor ku Jisu wan yat apo ka bentuk nut jongi. Wan ketah ingi Jisu bi hani kapor. Ni kuat banyu sengau ya kapor ke jong mi bamin kita ingi. Ni kuat banyu sengau ya mi kerana ni kapor. Ni kuat banyak rengkat mi Jisu. Wan ku Jisu. Arang isngut, arang ilong kinong pop bakrau kana ibon sien. Ilong kinong pop ki bakrau nri kerana bi wan man pertama si sina ka cim ko jong ida ka jing it ka jong mi. Wan ya Jisu bi sendak jong. Ni kuat bolong ki polok ba jantam jong mi kan ran. Jisu. Wan ya ku Jisu. Ni kuat ban sengau ya kapor ka jong mi Jisu. Ni kuat ban sengau ya ka jing it ka jong mi. Bunsin ngisngu kenjang ngisngu ban marwai kan rat re ai baka cik jong me kan penyilong kawai bat ni Jisu de mami bla i ningkong yang de mami bla i ningkong yang Jisu ngakam me kane ba mami bla i ningkong yang Jisu trai melong ulong bako ton trai milong ulong bakordo banga it yami banga it yami itang yami itang yami me it ningkong yang try milong ulong bakordo try milong ulong bakordo try milong ulong bakordo banga it yami ngait yami me it ningkong yang banga it yami banga it yami ngait yami me it ningkong yang mentangin bukti jeng isadam kami nang bukti jeng isadam inang perkat bau Jisu lawan ban it yang apa jepi Adang iduna jing it kan mau baka jing jung boleh kampalat bani ki ibaro. Ka jing jung partai ka long tang sting por ndai ka jing jung boleh ka long junom. Shimi ni kalat kan ra shimi ni kalat ko men rabi je. Ai baka jing jung boleh kan su thit halo jung ba jung phi. Khod Jisu ba Jisu nrung teli. Cha chi sin nong Jisu ngai i e yami. Try melong ulong bakordo try milong ulong bakordo
sim ma khoi ni khot ru ya ka chi ka chong me lo jing pi wei ni khot ru ya ka bor ka chong me ko men sim ma khoi wan man thamai ngi wan pandap ni dik sap bar ki phong ki chong me ni kan ma no gospel yones khat sau apun rio bau blai bau pa blai bau jisun sapan na pa yu nong pentingan men sim ma khoi ban sei sab ngi stunom ngin piar ki mata ban khot men sim ma khoi ai ba men sim ma khoi onang pandap ngi daga jing stan daga jing champang daga jing e daga bor daga iktiar jong u ko men sim ma khoi I khot in barong in piar ki mentang in khot ngin piar ki ngin trang yu men sim ma khoi habang yu sngo tin jong blai ai ba kalong dolong snam hak pok ka im ko jongi ai ba yu jing tingen hak laba habang yu sngo ya ka tin jong blai lingba ka chi persat jong men sim ma khoi lingba ka jing ai jing stan jong men sim ma khoi ko men sim ma khoi I khot yami wan ko men sim ma khoi Thế say you man sim Thế say you man sim Thế say you man Hangi Hangi Jesus thế say you man sim Thế say you man sim Thế say sim hagi one man sim hapo temple one man sim hajing em one man sim ikot yami One man sim, one man ta. Thế say you man sim, thế say you man sim, thế say you man sim, thế say you hangi, hangi. Jesus, thế say you man sim. Thế say you man sim Thế say you man sim Hagi one man sim One man sim Hapo dampa One man sim Haji em One man sim Ikot yami One man sim One man ta Hallelujah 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 Nabi itu man sim jong me Amen sim Hallelujah Pan bene ke bor juga paman pan bene ke bor juga men simon uktur kre turuk tara jing stu jing ma pharo nagane ke mene mena pinda nagane ke metro pharo jing ko trai hai ke bor juga trai hallelujah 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 kat bagene ke pun bor ke lawan ban na jing ai ban na jan bandu ai banai ti alade hakma juga trai ban chimeda hagane ka bible convention ai ba men hai ke bor juga men sim bakuna ro ke kun baro ai ba ke ni open shisha ai ke jing khoi jing ya men bar men sim ai ba ke ni o jing sut bar ke jing men ke jing me jomar ko trai kat ba ke dang song ban snap ke tin jom ko trai ai ba men hai ke bor me halor ke ne ke kun baro kramba o men sim man kun pen tode ke ne ke kun baro hallelujah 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 daga bor jing gospel jing lukas kala ga bakandai thad ko ibe bar arnga do mar jing ke baro daga bor jing shit jing jaga bakon kelana ga basan thad ko khatlu ka sang do mar ke jongi ai ba ke ne ke kun baro kelaman yoga to jing padla do ba pura da baro ke bor jing men sim man
na baro ke bor ok suru bre bek kran ko trai ek bor jung bamman na kine ke kon bar agane khaliman Pynkoit kine gor mar mand ko trai daga bor jung nam jume age gatang jung Jesus Christ na the baranga dumo khorna hukum baro ke bor jung bamman baro ke bor jung jingisnu jungma pedno na gamen chungi mino na gamen chana khaliman she's and on hallelujah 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 Hallelujah. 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 Subhashon. Kohabar kapara bai na Jesus Christ. Pidagas ngingi stang kanekadeka Bible Convention Banning Kong Jongonis name Arajar Arpon Rio Badwan Sama Tin Jongo Blay Banyalap Yakatin Jongo Blay Giron happening Jongi Father Reggie Irena Holy Redeemer Renewal Center Umroy Natrai Pibaro Pitip Ituba Yai Father Reggie Ilabana Umroy Ishoid Wan Barabor Hangne Banyalap Yaka Kaktin Blay yang iway pa iway. Tiyakan ekliman hakan ngemen step dabda kejinggaman ke bakrau. Hak kerting jongi Father Joby, the director jonga sender. Hak kerting jongi Father Nicholas, parish priest. Hak kerting jong baro ki sister batre hangne. Bada kerting jongi baro ki volunteer ki staff. Bada kerting jong pi iway pa iway. Ngapdiang sungobha ya Father Reggie. Hapeng jongi tongin Tapti minta ban pediang ya Father, ban menjurut nga kod ya balari ban syakman ban pediang sungguh ya Father dak bagi shawl. Dear Father Reggie, we welcome you for to this center, Holy Redeemer Renewal Center Maukhlam. We welcome you with a lot of joy, with a lot of happiness. Today is the first convention of this year. We are happy that you are here with us, preaching the word of God to us. In the name of all the fathers and sisters and staff and volunteers of this center, I welcome you. I invite Balari to welcome Father Reggie with a shawl. Welcome juror God body Father ngidon arngur ki kong ilawan I Miss Pediang Hun in translate I side Trebar ki Father ha retreat center Umroy hakan keliman hakir tenjongi bara ki Father ki sister bar ki staff bar ki volunteer nga Pediang Sumbhaya I Miss Pediang Hun ban syakman nga ko I balari ban Pediang Sumbhaya I Miss Pediang dak bagi shawl to tap tina kementa jongiru Barkam juru midagas ngidon I ngokumen ngidon ibai kong ilaman na
Idena Mexico, ilaban kerteng jongka kadai gabi, isaidwan sa umroy ban simbendai ke retreat, hakane kelipmat daga jinggaban ke bakrau, hak kerteng jong baru ke father bar ke sister, ngapadiang sobhaya gabi hapreng jungi. I cordially invite Gabi to come before. She is from Mexico. She used to come to Umroy for the retreat and she helped us in so many ways. She came along with the Father Reggie. I invite Miss Gabi to come and Valerie to welcome her. Tabita kawan keparang ngapdi yang sumpai Father Reggie ban yalap tungin ngabha yak tin jong blei pinta kadega akan mention baningkong jongunis nama raja Arab Honriu ai ba ubal kurku godo yang ibai. Praise the Lord. Hero you try. Hero you try. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Loudly. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. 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 So, my dear brothers and sisters in Christ Jesus, Konmen ko parab ijungaw tra Jesus Christ. I believe all of you are very happy. Nga kermen pi baro pi dab daga jingkemen. Are you happy or not? Hatu pi kemen niem. Yeah. So the Lord has blessed us with this new year. Tiu tra lo kar khuyengi daw news nem bathamai. And I believe all of you have celebrated the new year. Ba nga kermen pi baro pi larakhe yo news nem We thamai. celebrated Christmas and we celebrated the new year. Gilarakhe ka Christmas ka jukapol larakhe yo nem thamai. It was a time of joy. Kala long kata kapor jung ka jingkemen. And we remain grateful to God for having brought us to this new year. Ba ngiay sa da ka jingsango ya ublay. Ubalay alam nanti yangi how news nem mathamai. The Lord kept us safe. Utray lo sama sukher yangi. The Lord provided us with everything needed for our lives. Utray lo pendapan biang nadong jadong kejinan kama kejing im jengi. If it was not for the grace of God, we would not have been here. Lada omde satya na kejing e jong blay nginam dan satya hang ni. You agree with me? Hatu pi menjun embat nga? Do you agree with me? Hatu pi menjun embat nga? Yeah, we may find that some of maybe our family members, our neighbors, they have departed from us. Lesing ishem don na ki bahayeng asem ki paramarjan marpa bai bathon jing ki laklan no napdeng jengi. But we are privileged to enjoy this new year. Henry ngilong ki badon bok bangin le kemen how news nem batmai. That's why we say it's a grace, it's a blessing God has given to Den us. magata ka daw ng magade ka jingay e kade ka jingar ko ka baw blay la ay na kabanta jengi. And we need to be rejoicing and we need to celebrate. But dashisha ngide ban long ki breu ki badap da ka jingso kemen bangide ban rakhi habay de bakani. Praise the Lord. Yeroy try. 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 Now, every time when we begin with a new resolution. Ti barobor habang ngisdang da kanur ka jingray ka bamangi ngidon. Did you celebrate New Year? Hatu pila rakhin em ya usnem thamai. How many of you celebrated New Year? Kanung nap den jing pi pila rakhi usnem thamai. Raise a hand. Rakti Almost everyone celebrated the New Year. jan ba rong la rakhi usnem thamai. And I believe some of you spent also time in prayer. Bat nga ngej don katu kani ngudrun nap den jing pi pila pulut poi la dia ka Jingduwai. I don't know whether you heard the night service of adoration and mass. Hatu ngamtip lada ladon em kata ka jingle niam ka portion ya lese ka mas ba ka jimni sacrament. Maybe some of you had that opportunity
to spend the time in prayer. Le se don katuk ani nap deng jong pi pila yo kala kalenti ban pelut por ile de ka Jingduwai. I was in retreat that time, Ngadon nak retreat dak takapor. preaching for a group of sisters in Guwahati. Ngayala retreat nak kabanta ki shikanun ki sister po So we goti. had the adoration and then mass for the new year. Tengi don ke jemane sakramen ringkal pa kamas na kabanta usnem So matmai. 2 hours we spent in adoration, thanking the Lord, remembering all His blessings the Lord had showered upon us. Hakaba arkanta ay ngila pelut por khmat jong trai ha ka jing semane sakramen da ka bangi pen pau ka jing songu ya baro ka jing karku ba thesai na kabanta jingi. Then we started the new year with enthusiasm and with new decisions. Te habangi isdang yosnem matmai isdang da kata ka jing shit hem men sim bat da kata ka jing so kende men sim. You know, when whatever that we do with a purpose. Namar fitip haba ki ek ba mangi ngile namar ngi don la ka thong la ni ka jing thmu. And we take forward our life with that purpose in our mind. Nang ta da kata ka jing thmu ka bangi don ka jingmo chi perkhat jingi mangi ngi ya cha khma da ka jing em jingi. As human beings, that is how we do things. Kum ki briu barbor kata ka de ka ek bangi jule. So when I came, I saw the beautiful building that was built. Te haba ngalawan ngai I kata ka yeng ka bai thamnai ka ba thamai ka bai tanat ka balatei. Father Jovi was telling me that he was making new retreat hall and a dormitory for people. Te ka bai fada jobi la ong ba mai la te ye kata ka retreat hall ka ba thamai rangkat ka kamra thia na ka banta ki briu. So that reveals the growth of this center. Kata ka pan pau ya ka jingroi jang ka ni ka We center. are making new places for the accommodation for the people. Ha ka ba mangi late maki ki late ya kata ka jaka ka ba thamai Buildings- ban pen biang na ka banta ki briu. Buildings are built up so that people are able to come in more numbers and attend the programs. Ha ka ba ya ki yeng late lashna na ka banta ki briu nang ba ki briu kin yo ka jaka ka ba biang ban shi banta lang ha ki program. In Umroi also we are making the new building. Hapo umroi rong ite ki building ki ba thamai. But we are not simply making the new building. Henry om day bangi shishna la kashna ya kata ka building ka ba thamai. We have a reason to make. Ngidon ya ka daw ha bangi shna. We have a purpose for it. Ngidon ka thong na ka banta jangka. And to accomplish that purpose, that plan, we are making it. But ban pen orlong ya kata ka thong la ni ka saindur den ma kata ka daw ngite ya ka. So we always have that purpose before us to be accomplished in life. Bor ka jing im jangi ringi don ya ka thong ka ba mangi haban pendep la ni pen orlong ha ka jing im jangi. Each year we are called to evaluate our lives. Man la usnem way po way usnem lang yang ila khol la wer bangin kmiyet ila ka jang ka jing im. How much we are drawing close to that very purpose that we have for our lives. Hadu ka no mangi dan kata ka jing kring ila de siya kata ka thong jang ka jing im jangi. When we are drawing close to that purpose, achieving that purpose, we know that we are progressing. Haba mangi ngitur siya jan kata ka thong kapamot ngitip ba ngidon ya kata ka jing roy jing par hangi. But if we are remaining in the same condition, we cannot say that we are progressing. Henry la dang ye sa pade ha ka ju kur kom long imla satya ben ong ba mangi nginang kiyo siya kman. So we are all called to be spiritual people. Te yangi baro la khola wer bangin long kita ki priyo ki ba emma ka jing iman siyam. We believe in Jesus Christ. Nginget hau Jesus Christ. Do we know why we believe in Jesus Christ? Hatong itim dem baleng nginget hau Jesus Christ. For what reason? Nak ay ka daw. I'm asking you this question. Ngakali phi ka ne ka jing kali subhajibab. Do you believe in Jesus? Hatu phi ngai nem Jesu. Yes? Why do you believe in Jesus? Balai phi ngai hau Jesu. We don't know. Ngimtip. So if we do not know why we believe in Jesus, then our faith in Christ is meaningless. Te kabamot la da ngim shem tip ba balai ngai hau Jesu kamut ka jingat jingi hau Chris kalong kabom larkam. Jesus himself says why he had come into this world. O Jesu dala deula ong balai ula wan shikani ka perthai. We celebrated Christmas. Ila rakhe ka Christmas. Coming of the Messiah, the Son of God into this world. Ka jingwan jong mesaya kon jong blai shikani ka perthai. So what was the purpose of Jesus coming into this world? Ka ai kata ka jing thmo la ni ka thong jong Jesu men ba la wan shikani ka perthai. Do you know? Pitim nem What was the purpose? ka ai ka jing thmo. So Jabab ka khasim nei lai. Okay, let us read a passage from the Gospel of Saint Luke,
Ngin puli ya naka gospel jong Lukas. chapter 2, verses 10 and 11. Kalanong ka ba ar kat khot ka ba shipo bat khatway. Gospel of Saint Luke, chapter 2, 10 and 11. Gospel jong Lukas. Kalanong ka ba ar kat khot ka ba shipo bat ka ba khatway. Read. U angel ulaong haki wat shepting. Nga wanra ka kubor babha hapi ka banwalam ka jinkmen bakraw hakipat ba baro ha kani kasngi hashnong u David lakha yawnong panem jongpi umezaya utrai. So, did you hear well? Pilayos ngobhanem So, on the day Jesus was born in Bethlehem, ha kata kasngi yaw Jisu lakha po Bethlehem. angels are appearing to the shepherds in the field. Halingka u angel lapaw hakinong ablang brod. And they told the shepherds, Nangta kulaong ya kinong ablang brod. I am bringing you the good news of great joy for all the people. Nga wanra api ka kubor ka babha ka kubor ka jinkmen ka bakraw hakipait baro. The angel is announcing the good news. What kind of good news? The word of God says, the good news of great joy. Wangel wanra ikata ka kubor babha ka bakraw ka ikata ka kubor babha ka jinto abakoy ko ong ba kata ka jinkmen ka bakraw. So what is that good news? Ka ikata ka kubor babha. To you is born this day in the city of David a Savior who is the Messiah, the Lord. Ha kanigasngi hashnong u David lakha yawnong panem jongpi umesaya utrai. A Savior is given to us. That is the good news. Kata ka kubor babha ka long ba yawnong panem la ay hangi. And then the scripture says this good news is meant for whom? Bat ka jinto abakoy ko ong ba kanika kubor babha ka din nakabanta jongno. For whom you know? Nakabanta jongno hatu bitim. For Christians Nakabanta ki Kristan. or Jewish people Lani nakabanta ki Patju. or holy people. Lani nakabanta ki Brio ki Bakhoy. The scripture says this good news is for all the people. Kajinto bakhoy ko ong ba kanika kubor babha ka din nakabanta baro ki Brio. So Jesus is born not just for the sake of Christians, but he is born for the sake of the whole humanity. Yaw Jisu lakha om datang nakabanta ki Kristan penban lakhai o nakabanta ka jai ben Rio baro ka way. So that is the reason Jesus commanded the disciples at the end, you go out into the whole world and proclaim this good news. Denama kataka daw hirung yes ngobo Jisu la hukumila ki sindran ha ka bakut. To khelai satla ka prathei bat pen banai ka kubor babha. So we can say as Christians, we are privileged to receive this good news in our lives. Ti shibanta ngilaban ong gum ki Kristan ngilong ki badon bok banginyo pediang ya kani ka kubor babha ka jing im jingi. So when Jesus was sent by the Father, we are able to receive him. We believe in him. We accept him in our lives. Men ba yaw Jisu la phalang ba daw ka pa jungu mangingilaban pediang ya o ha ka jing im jingi. And do we know the consequence of accepting Jesus? Hatong itim na MKA kata ka jingmi habangi pediang yaw Jisu. John 3:16. I believe all of us know these words. Yohanes lai khandriu ngangai phibaro piti bhai kani ka kantin. John 3:16. Yohanes lai khandriu Please read. Hoy ublay la e hatu kata katai ka prathei baula ai tinoi lau khuan ba marwei ba baro bange tha u un omyam henry un yo ka jingem bom chikut. Praise the Lord. Yeroi trai Praise the Lord. Yeroi trai Hallelujah. Hallelujah Hallelujah. Hallelujah Hallelujah. Hallelujah. The good news is, first and foremost, God loves us. Te ka khubor ba bha ning kong ning shap ka long ba ka jing e jong blei. How much does God love us? Hadu ka no blei u e jingi. Scripture says, God so loved the world. Ha ka jin tho ba khoi ka ong kum no u blei u la e kata kata ka prathei. In another words, we can say in our human terms,
God has fallen in love with humanity. Nang ta ha ka wei ka kan tien le se ha ka kom perkhat brio ngila ban perwandur kom ne de ka baong He is ublei so- usho jing ye ya ka ne ka jaj ben rio He so loved the world. u e hatu kata ka perthei So how much does God love you? hadu ka no blei ye yipi Brothers and sisters, kon men ko para ba ye do you know how much God loves you? hatu vitim ne em hadu ka no blei ye yipi To the point that He is giving His only beloved Son for us. hadu uta upot ha ka ba ma u ukloi ban ai ti lau jong u khun ba marwe jing u na ka benta jengi If Jesus is choosing to come down into this world as a human person, lada u jisu la jet ban wan hiar chikani ka perthei ban long brio do you know how much Jesus had to sacrifice Himself? hatu vitim ne em hadu kanu jisu ha ban cha shitom yeladie In the letter of Saint Paul to Philippians, ha ka shithi jong Paulus bakho chakinong Philippi chapter 2, kalanong ka baar verse 6 onwards, ka khot ka ba ndriu ter 6 to 8. ndriu hadu phra And there it is revealed how much Jesus has done to reveal to us His deep love towards us. hang ne la pan pau hang ne la tho ya ka jing pan pau ba hadu khatno jisu don kata ka jing ye bechliu na ka benta jingi Philippians chapter 2, 6 to 8. Philippi kalanong ka baar ndriu hadu phra la udon ka jing long blei shim da ang no than e ban pen I ba uyaring kat badu blei pen ban ula pen sudai la die da ka ba shim ye ka jing long mrau bala kha ha ka dur brio ula pau kum ubrio bat kum ta ula pen rit ye la die da ka ba ko ngo hatu ka jing yap halor ka ding phna ken So, did we understand? hatu bisu thoniam So, first the Lord emptied Himself. Even though He was in the form of God, He emptied all His divinity to become a human person. ning kong ning shap e utrai upen sudal ne upen thli ye la di wala dauda na ka jing long blai pen ban ula pen sudai ye la di Think of the greatness of God. perkhat ye ka jing krau jong blai Think of the power of God. perkhat ye ka bor jong blai It is God who created everything in the universe. dei blai ken wala thau na dong sha dong ha ka ni ka perthei From the greatest to the smallest, na do ki bakrau tam hadu ki barit tam He formed everything. ula thau na dong sha dong Do we understand the world God has created? hato ngi so thon em ye ka ni ka perthei ka bau trai la thau How much do we know of the world God has created? hadu ka no ngi tip ye ka ta ka perthei ka bau blai ula thau How much do we know of the earth upon which we are living? hadu ka no ngi don ka jing tip shapang ka ni ka sla perthei ka ba mangi ngi im We know very little. ngi tip tang khandiat Very e little about the universe. ngi tip tang khandiat shapang ka perthei baro ka we But God created everything. pan banu blai ula thau na dong shadong And He is so more powerful than anything that we know of the world. bat ma u long utaw badan bor tam ban ya ki ki ba mangi ngi tip ha ka ni ka perthei And it is He who is sustaining everything in the world in His power. bat dei ma u ha ka bor jung u penne pen sa ek baro ka ni ka perthei Think of that greatness of God. perkhat ik ta ka jing krau jong blai But what did He do for the love of us? hendrai ke ba ma ula le na kam da ka jing ye yangi The scripture says He was ready to give up everything that He held in His power. ka jin tho ba khoi ka ong ba ma u ula long u bala kloi pen thli pen suda yala de yak ek baro ki ba ma u don He became a human person like any one of us. u ka la long brio kum mangi iwei pa iwei Think of our helplessness as a human person. perkhat ya kata ka jing bom la jingi ban lei la ne ka jing bom dan bor jingi kum ki brio We know very little about ourselves. ngi tip tang khan diat shapang yala di We know very little about our future, what is going to happen. ngi tip tang khan diat shapang ka la wei jingi ka ka ban saja We know how much we are struggling in this world to live. ngi tip hadu ka no ngi hab ban sha shitom ban im ka ni ka perthei We are trying to be happy in this world. ngi ale kala kat yai ban kemen ka ni ka perthei But we find we are going through a lot of struggles, difficulties, painful experiences. ban bon ngi sham bang yai lang ba bon ki jing ki jing jar ki jing la not bat ki jing ye kan do jing ye Sometimes we come to a total helpless experience.
Teng iwan hakata ka jio mat ka bangila sngo kulan. We don't know how to manage our lives. Ngim siam tip kumno bangin le ila ka jong ka jingim. We do not know of anything that is going to happen. Ngim siam tip ik ban saja. So that is our human situation. Kata ka de ka kom long brio jingi. Imagine God, who is all powerful, all knowing, omnipotent, omnipresent, is taking our human form, coming to that level of littleness. Hakabangi perkhat ya kata ka jingduna jingi kum ki brio ki bangim siam la ban tip ai watang ila ka jing im la jong. Mudur ublay na kajing long blay ubadon ka bor bakraw ubala bantib yaki ay baro panban upan red upan suday la de bat ukala long brio kumbangi. The reason the scripture says it's just because He loves us. Kadaw ka ba ka jinto ba koy ko ong kalong na ba day na mar ba uye yangi. It is not because of any qualities of our lives. Day satya na mar kino kajing long jang kajing im jangi. It is not because we are so perfect before Him. Day na mar mangingilong ki bajanay hakmat jong u. It's not because we are so pleasing to Him. Day na mar bangila bhawan pen subhayo. But it is because He cannot but to love us. Henry kadaw kalong na mar ba kajing iek bakraw ba udon na kabanta jangi. So in Christmas we have celebrated that great event of God's revelation of love. Te haka Christmas ngila rakhi ya kata ka jinja ka bakraw ya kata ka jingej bakraw jong blay na kabanta jingi. That is the reason for our joy. Kata kin ka day ka daw ba jong ka jingkemen jingi. That is the reason for our celebration. Kata ka di ka daw ba jong ka jing rakhi jingi. In our brokenness, Ha ki jing pat jing in pra our jingi. weaknesses, Ha ki jing tulot jingi. in our sinfulness, Ha ki jing long pop jingi. our loving God has not deserted us, but He has come for the love of us. He came very close to us. Penban ublay badap da ka jing e na kabanta jingi. Umsyam e no yangi penban ulawan na kabanta jingi. Praise the Lord. Yeroy try. Praise the Lord. Yeroy try. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Kubleshibon ko Thank you, Jesu. Jesus. Kubleshibon ko Jesu. Now let us try to understand what was God's plan for the humanity. Temanta tongin persang bansung thu. Kay kata ka mang bakasandur jong blay na kabanta ki jay ben rio baro. And then why we call Jesus a savior? Bab nang ta balengi khot yo Jesu unong penim. Why we needed a savior? Balengi don kam yo unong penim. We all believe as Christians that God created us. Kum ki Kristan ngi baharo ngi ngay ba blay la thaw yangi. Who created you? Manu bala thaw yipi? Who created you? Manu bala thaw yipi? God created us. Ublay la thaw yangi. Who created this universe? Manu bala thaw yangi ka prathai baro ko wei. Now the question is, does God need the universe for Him to exist? Kajingkali ka long ba? Hatu ublay udon kam na em yakani ka prathai na kabanta jung. Does He need the universe to exist? Hatu udon kam bakani ka prathai kan don na kabanta jung. No, before He created the universe, He was already there. Namar ba haswa ba thaw yakani ka prathai ublay ulala don lupa. He lacked nothing in His person. Ha ka jingdon jung mao umshim kardo ay. Then why He created the universe? Te balay pa de udang thaw yakani ka prathai. He created the universe not for Him, it is for us. Ula thaw ka prathai day na kabanta jung penban day na kabanta jungi. It is for us human beings. God created everything in the universe. Day na kabanta jungi ki brio ublay la thaw na dong siya dong hakani ka prathai. And we find for 5 days, God went on creating everything in the world. Bat ngi shem kanang yai kis ngi ublay yai teng ban thaw na dong siya dong hakani ka sla prathai. And then it is on the 6th day, He created human beings. Bat hagas ni ka ban rio ublay la thaw ki brio. So created everything in the universe for human beings. Te ka bamut baro ki jin thaw jong blay ka prathai ka day na kabanta ki brio. And human beings are created for whom? Bat yaki brio pa de la thaw na kabanta jong no. He created human beings for Himself. Uthaw yaki brio na kabanta yaladi. And look at the way God created human beings. Kaya karukom ka ba kumno blay uthaw yaki brio. In the book of Genesis chapter 1, Ha ka kitab Genesis kalanong ka baningko. verses 26 and 27. Katkot arpun rio but arpun nyo. Since all of us know
We are not going to read from the passage. Tenamar ngi barok ngi tip ngi nom puleshu na kadkhon. In nutshell, we say God created human beings in His own image and likeness. Ngila ban ong ba ublei uthau ki briu hakadur jung u bat hakajin seryem yo. Have you heard of that? Pila jus ngoi kata God created human beings in His own image and likeness. ublei la thau ki briu hakadur la jong bat hakajinglong ka bay seryem yo. Now the question is, what is this image and likeness of God? Kajing kali mental kalong ka ei kani kadur ka dar la ne ka jinlong ka bay seryem bat ublei. In the letter of Saint Paul to Ephesians, Ha ka shithi jong Paulus bukhut sya ki Ephesus chapter 4, verse 24. kalanong ka basaw ka tkot ar pasaw. Ephesians chapter 4, verse 24. Ephesus kalanong ka basaw ka tkot ar pasaw. Please read. Clothe yourselves with the new self, Pong ila de ka jinglong thamai created according to the likeness of God, kabala thau katkum kata ka jinglong bay seryem jong blei in true righteousness and holiness. ha ka jinglong hok bat ka jinglong khuai. So that word of God is specifying what is the image or likeness of God in which each one of us were created in the beginning. Kata ka ten jong blei ka mut ka thau ya kata ka jinglong jing iwei pa iwei ha ka ba nabas dang pumno blei la thau ki briu. Once again, I read that part. Sa shisen ngan pule biang Clothe yourselves with the new self, to pong ila de ka jinglong mathamai created according to the likeness of God, kabala thau katkum kata ka jing seryem jong blei in true righteousness and holiness. ha ka jinglong hok bat ka jinglong khuai ba shisha. Did you hear? Pila yasngo Praise the Lord. yeroi trai Praise the Lord. yeroi trai So, what is the likeness of God mentioned here? ka ei kata ka jinglong jong blei ka bala ka daw hang ni. So the scripture says, in the righteousness and holiness of God, we were created. Ka jin tho bu khoi ko ong ba ha ka jinglong hok bat ka jinglong khoi jong blei la thau ye ki brio. In the beginning, when God created human beings, Na bas dang men bau blei la thau ye ki brio He created them in His righteousness and in His holiness. ula thau ye ki ha ka jinglong hok jong u bat ha ka jinglong khoi jong u. That means He created them perfect in the beginning. Kabamot na bas dang ula thau ye ki ha ka jinglong janai. So, my dear brothers and sisters, in the beginning, when God created human beings, He created them perfect. Te kon men ko para ba ye ha ka bas dang men bau blei la thau ye ki brio la thau ha ka jinglong ka ba janai. But are we perfect? Henry hato mangingilong ki ba janai? Are we perfect or not? Hato ngilong ni em ki ba janai? We are not perfect. Ngim shimlong ki ba janai? So, why God created us perfect in the beginning? Te balay ublay la thau yang i ha ka jinglong ka ba janai na basdang. And we find after God has created Adam and Eve, He placed them in paradise, which we call Garden of Eden. Tingi syam ruman ba ublay la thau Adam ba ka im na basdang labo iki hapo paradise ya ka bangi tip kum ka kper Eden. Do we have any idea what is paradise? Hatong idan jingmori ay kini ka paradise? Have you heard of paradise? Hato bila Diyos ngosh pang ka paradise? Hello? Have you heard of paradise? Bila Diyos ngosh nem pang ka paradise? What is paradise actually? Ha ka jin siya ka ka paradise? Paradise is a state of life. Kata ka paradise ka day ka banta jing ka jing im. It's not so much about a place. Om day siya pang ka jaka? It's a state of life. It's an experience. Kadai ka benta jing ka jing im ka bumur kadai ka jing yaman. Remember when Adam and Eve were in paradise, Kan mau man bau Adam ka im ki don hapo paradise? they were in the presence of God.
Kila don ha ka jingdon ringkat jong blay. They could see God face to face. Kila la banyo iyaw blay mar khamat. They could hear the Lord speaking directly to them. Kila la banyo sngobaw try Ukraine bait heki. So in nutshell we can say they were in communion with God. Ha ka way ka liang ilaban ong ba makiki don ha ka jilong ka way lang baru blay. Praise the Lord. Iroy try. Praise the Lord. Iroy try. So that was the purpose of human creation. Kata kala long ka jing thmu jong ka jing thau yeki briu. God created human beings in order to be in communion with Him. Ublay la thau yeki briu khnang bakin dublong ka way lem badu. It is in that communion with God human beings are able to experience, enjoy the life. Namar ha kata ka jialong ka way bad ublay kibriu kin sala ban le kemen kin sala ban yo mat ye ka jing kemen jeng ka jing em. Jesus reveals Himself as life. U Jesu pun paula te kum ka jing em. I am the way, the truth and the life. Ngalong kalenti ka jing shisha ba ka jing em. Jesus says, I am the way, I am the truth, I am the life. Uang ngalong kalenti ngalong ka jing shisha bat ngalong ka jing em. So in God there is life. In Jesus there is the fullness of life. Ha ublay ha u Jesu ka don ya kata ka jing em ka bapura. In that fullness of life we are able to experience everything in fullness. We will experience the fullness of life. Bat ha kata ka jing don rengkat bat u ngindubla ban yo mat ya ka jing dapura jeng ka jing em jengi. And we will find in the Gospel of Saint John chapter 10 verse 10. Ngin sa shem na ka gospel jong u Yohanes kalanong ka basipo kat khot ka basipo. John 10 verse 10. Yohanes kalanong ka basipo kat khot ka basipo. Unong tu uwan tang bantu ban penyap ban pendu ngalawan bakin dubyo ka jing im ka bapura. So Jesus said He came for what purpose? Tu Jesu laong uwan na ka banta ka So that we may have life and that life in abundance. Khnang bangin dubyo ka jing im ka bapura. Life in abundance means Ka jing im fullness. ka bapura ka bumut kata ka jing dapura jing ka jing im. We should be experiencing the fullness of life. Ngidei ban yo mat ya kata ka jing im ka bapura. Praise the Lord. Iroy try. Praise the Lord. Iroy try. Hallelujah. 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 So that is the reason Jesus came into this world. Dei na magta ka daw Jesu lawan jing ni ka perthei. So once again restore the life Sa shisin ban pen yo biang ya ka ni ka jing im. to lead us into that fullness of experience. Khnang bangin dubla biang ban yo mat la ni ban yo i ya kata ka jing im ka bapura. And that is called salvation. Kata la khot ka dei ka jing pen im. And who is giving that salvation? Bat manu tanga ba ai ka ni ka jing pen im. Jesus. U Jesu. We call Him our Savior. U Jesu yaw ba mangingi khot yo unong pen im jengi. Praise the Lord. Iroy try. Praise the Lord. Iroy try. Hallelujah. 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 And I see how God is drawing people to Himself. Bat ngayo i kumno bo play kring ye ki brio shaladihi. I remember some time back, Ngakan mau la don kumba katu kat nipor. a person who came to our retreat center, Umroi. La don for a iwe ibri retreat. bewan hapo umroy retreat center. That time we had this inner healing retreat for 4 full days. Ha kata ka por ngi don ya kani ka retreat jing Pynkoit pengkhia mense majimu berkat ka don kumba saus ngi lenter. It was starting on Monday evening and it was ending on Friday. Ha ka ba ngi sedang ha ka sinengkong janmit ngi pengkut ha ka ngi thodieng. And then at the end of the retreat, we used to give the chance for the people to give the testimony. Ha bakut jing ka retreat ngi ju ailat iki brio bakin yasam ya ka jing sakhi jengki. So when that evening, we gave the people to share their God experience. Te ha kata ka janmit kat bangi ailat iki brio bakin yar yatho ya ka jiomat jengki yo blei. This particular man came running forward. He was the first one to come and share his experience. Te la don uwe urang ba mau mare bran syakmat ulalong brio baningkong banyatho ya ka jiomat jong o. So he came and said, Ulawan bat ulaong. in reality, he did not want to come for the retreat. O nga ka jin shisha ngam shem kwa ban wan shik retreat. But he said,
he considered it as a great gift that he came for the retreat because he had personally experienced God's power and his love. Pen ban maula nyo ba kata kadai ka lat kalenti ka ba krauta magajing im jungu ka ba uyo banwan jika retreat na marba udan kata ka jio amat jungu yo blay ha kata ka por. So he came for the retreat because one of his best friend was forcing him to come for the retreat. Na bas dang uwan jika retreat na mala don way parlog bay ye jungu upen bor yo banwan. He had the habit of drinking Udan ka jing melian le ka jing karni bandik and ya. he was a chain smoker. Nang taru udan ka ka jing karni ha ka jing di duma And klen his sange. friend was a very prayerful man, a holy man. Ha ka jing shisha uneu parlog jungu long ubriu ubakhoy ubriu ba im ka And Jingduwai. he was very sad about this friend of his was living like that without any faith in these bad habits. Nang ta ula dap da ka jing susi ka bakrau ba yo ilaw jong parlog jungu uim ha kata ka jing melian ka basniu. So this man thought if he forced his friend to come for the retreats, sometimes God may touch him and he will be changed in his life. Teu neu parlog jungu la perkhat lesi ladangan si penbor yo neu parlog junga bakarni ka jing sniu bon wan si ka retreat kumnur lesi ublain ktai ka jing im jongu. And it is only because of force this man came for the retreat, not because he had any desire to come and attend the retreat. But they ro tang na mar kata ka daw jong ka jing sha penbor uniu briu la wan si ka retreat om de satia da ka mon la jong. As he was coming for the retreat, he was thinking, I am just going for the retreat only for the sake of my friend who is forcing me. Maybe after one day I will run away from the retreat center. Kat baw la wan si po retreat la perkhat ngan le chin gane ka retreat tang na mar ba parlo jong au penbor lesi hadin si sing an pet krat na kani ka jaka. And then he came and he started attending the retreat. Nang taw la wan las dang ban simbanta ka retreat He began to listen to the word of God. ulas dang ban sa skor ka ktien jong blay. And in the beginning, usually we speak on God's goodness, His great love towards humanity and so on. Henry aka jing sha ha ka bas dang jong retreat berbong ju kran chapang ka jing bha jong blay ba ka jing kra jong blay sha ki jaj ban riu. He was listening to that word of God Nang taw la sa skor ka ta ka ktien jong blay. and he started reading the Bible Nang taw las dang pulay ka Bible and he realized all those wonderful words in the Bible nang talos dang man sutho baro kita gikintin gi bas ngutan nat ki don na po ka Bible revealing to him about the deep love God has for him. nang tao siyam bakala don kata ka jing pen pa o siya pang ka jing yai bakraw jong blay ka baw don na ka banta ki brio Because till that time he was thinking that he is a gone man. God does not love him. na marta da do kata ka klimat u don ni kata ka jing per kha de la di shimet ba mo ulong brio bala bijay ei ba ublay siyam e chuyu And here he is hearing the word of God that even God loves the worst sinner in the world. but ha kata ka por uyo sngo ba ka ten jong blay ko ong ba ublay u e what ye kito kinong pop ki bakraw tam makaperthei. He is hearing how Jesus is going in search of the Samaritan woman, a great sinner in Samaria. Nang tao yo sngaw ro kumno ba ublay ulay what ye kito ka kantay nong pop ka bakraw tam ka kantay po Samaria. And he heard how Jesus went into the house of a tax collector, a great sinner, Zacchaeus. Nang tao yo sngaw kumno try la let hayeng jong nong krong uba pop tam ka yeng jong Zacchaeus. And he heard how Jesus was accepting many sinners and their lives were transformed. Ulay yo sngaw kumno Jesu pediang ye ba bon kinong pop ba ka jingim jang ki kala. And he felt very good. Nang tao la sngaw tanad hadu kata. He began to feel with all his weaknesses and sins, God is loving him. Mar kum tahi rengkat kata ka pop renjan ke baudon rengkat ke jing telor ke babon ke baudon ulas dang ban sngaw ba ublay yu ye u. Then he decided to continue the retreat. Hang tao la rai ba on beteng ye kata ka And he retreat. was more eager to listen to the word of God. Nang tao si ula nang don kata ka jing trang ban sha skor si chui ka tien jong And blay. he made a very good confession. Nang tao la pelong ka jing pla pop ka bajanai. Went through the inner healing prayers. Nang tao la ya lang ba kini ka Jingduwai jing Pynkoit Pynkiam And sim. finally, the last day, there was the powerful infilling of the Holy Spirit. Ha ka bakhado ka sim bakhado jing ka retreat ka don kata ka Jingduwai ka jing pendap da ka bor jom sim bakhoi ka bakraw. And he was filled with great joy. But hang ta ula siya pendap da ka jing kemen ka bakraw. And he said, never in his life so far
he experienced such joy as he was experiencing that time. Bat ula ong ba la barashi kata ka jing im jong u. Umpat yo amat ya kata ka jing kemen ka bakrau. Kumbau yo amat ha kata ka por. Because he opened himself to that experience of God. Namar ula ple wang yela di sya kata ka jing amat jong blay. And God filled him with his grace and with his joy. Nang ta ken ublay la pandap halor jong u da ka jingay e bat ka jing kemen jong u. Praise the Lord. Yeroy try. Praise the Lord. Yeroy try. Hallelujah. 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 So my dear brothers and sisters, Kon men ko para ba ye jenga? we are all called to be enjoying our life. Yangi baro la khola wer ba mangirugin lek men ga jing im jengi. Not eating and drinking, Om de setia ka bam ka di. not going for picnic. Om de setia ka jing lek bam khana. Maybe we have done that, right? Le singla de ble igita. Yes or no? Hoy nim. And did we get the real joy? Hatu abang lek bam khana hatu ngiyo ye kata ka jing kemen ba shisha. Hoy nim. We did No. not get the real joy. Em ngim sham yo e ka jing kemen ba shisha. And this man, he was drinking. He Te thought uni ubriyo ula kerni ha ka di he ula could perkhat. forget his pain Uperkhat habang adi ngan klet no e ka jing pang jonga. and he can create some kind of joy within himself. Ula perkada dai shimer habang adi ngan yo kato kani ka jing kemen. But he never experienced that joy. Penban ji amat setia ye kata ka jing kemen. But when he sat in front of the Lord, listening to the Lord, surrendering his life to Christ, Penban na ba usyong akmat jong trai, waiti lati akmat jong trai. he was able to finally say, never ever in my life I had such experience, such a joy as I experience now when I have accepted Christ in my life. Ha ka ba khadu ya wai kata ka long ka khlimmat ka ba khrau no ka banta jongu. Ha ka ba ula ong ba lakata ka jing im jonga ngampat ji amat setia kum kani ka jing kemen henre. De tang kani ka khlimmat nadu bangala pediang ya ukres ka jing im jonga ngasngo tho ya kata ka jing kemen ka basisha. That is the reason Jesus says, Dai nama kata kata hidu ka ba jisu long. I came so that you may have life and that life in abundance. Ngalawan knang mapindubyo ka jing im ka bapura. We can also say like this, Bat ngiru gilaban ong ka nigurkom. I have come. Jesus says, I have come so that your joy may be abundant. Ujisu lo ong ngalawan knang mapindubyo ka jingkemen ka bapura. So it is in Christ, in God, that we are going to experience everything in fullness. Namar de tangha oblay marway, tangha okres marway, ngilaban ya mat nadong syadong ha ka jinglong ka We bapura. are not just called to live our life miserably in this world. Yangi omsyam la khot la wer bangin im jinjar kani ka prathai. Do we experience some miserable state in this life? Ha in kani ka this jing world? im jingi ya kani ka prathai. Hatong iji kendo ni em ya ka jing e jinjar. Yes or no? Hoy nem. Are we fully happy? Hatong ikemen shisha. That means we have not accepted Christ fully in our life. Kata ka bamod mangiru ngimpat pediang pura ya okres ka jing im jingi. Go back to Adam and Eve. Mentangin pet biang yaw adam ka im. So they were actually in the fullness of experience, Mensyua ka jing shisha kila don na kata ka jing yaw mat ka papura. living in the presence of God. Hakaba makikiim ringka da kajing don lang jong blay. And then we find they lost paradise. Nang ta hadin katangi siyam bakila duno ika paradise. Do you know when did they lose paradise? Hato piti mendo ki duno ika paradise. Can you tell me? Hato bilan em banyet ho nga. When did Adam and Eve lose paradise? Mendo adam bakiim ki duno ika paradise. When they they committed a sin. committed sin. Hoy anda ki menba kila lepop. So first we should understand what is the meaning of losing paradise. Ningkong idai ban sung tho iswai ka jingmot jong ka ei ka ni ka jingdo no ika paradise. So already I said, what is paradise experience? Ngaladap ong happy ka ei kata ka jingyo mat ha paradise. Paradise experience is communion, union with God.
Kata ka Intimacy jing with yo mat ha ka paradise ka bamot ka jing along ka way lane ka jing along baya jantam bar And ublay. in that intimacy with the God, we have the fullness of experience. Bad ha kata ka jing day ba jantam bar ublay ngi don ya ka jing mat chungi gi bapura. In that intimacy with the God, we have the fullness of joy. Ha kata ka jing along ka way bar ublay ngi don ka jing kemen ka bapura. We will have the real peace, Ngin sa don ni ka jing suk ka ba the shisha. real fulfillment, Kata ka jing penur long ka ba shisha. the real enjoyment, Ka jing le kemen ka ba the shisha. real pleasure. Ka jing ngubha ka ba shisha. Everything that we long, Nadang siya dong ki ba mangingi terang. we receive in fullness. Ngin yo pediang lod ha ka jing long ki bapura. And that we have to receive from the Lord in our intimacy with Him. Bat ya kata mangingin sa yop diang no try ha ka long ka way chung ibat u. But if we lose that intimacy, that relationship, Hendrei ladangi do no ay kata ka long ka way lani ka jing day chung ibat u. we will lose also everything that we are supposed to receive from Him. Ha ka juga poro ngin sa do no nadong siya dong ya ki ba mangingi day hok ban yo no u. So the moment Adam and Eve have committed sin, Ka klimat ka ba adam ka im gila lepo. what happened to their righteousness and holiness in which God created them in the beginning? Dia ayu ya kata ka long hok ka long khoi jengki ya ka ba ublay lat hawi kinabasdang. That was lost. Kataru kila do no. So do you understand? Te mata pila song tho. So dear brothers and sisters, Kum tao kon men ka parabi jenga. so in order to keep that righteousness and holiness, Kanang bangila banri kendong ya kata ka jinglong hok ka jinglong the khoi. original state in which God created human beings, Ya ka jinglong tendrai ka ba man ba blai la thau ningkong nang shap e ki jai benriu. they had to remain faithful to God. Ngidei ban yai ne hau blai. They had to be obedient to God, Ngidei ban long ki ba ko ngu hau blai. keeping the commandment God had given to them. Da ka ba sumar khoi ya ki hukum ki ba blai la ai. Till that they kept the commandment of God, they remained in paradise in that communion with God. Te tad hadu kata ka sngi man ba adam bat ka im maki ki ko ngu ba ki sumar ki hukum ki ba blai la ai. Maki ki la don lang has da jong blai. The day they disobeyed God, they lost that communion, they lost paradise, and as a result, the human beings began to suffer. Ban na dio ka klimat ka ba maki ki la lepop ki do no ka jinglong ka way ki do no ka paradise but day na dio ka ta ka por ka jai ben rio ka las dang ban pen ngam ya la dia ka jinglong pop. The Lord does not want us to suffer. Bar utray syam kwa setia yang ibingin siya tom. He wants us to experience once again that fullness of life. Sa si sen pad ukwa ingi way pa way bangin yo mat ya kata ka jingim ka papura. Praise the Lord. Yeroy utray. Praise the Lord. Yeroy utray. Praise the Lord. Yeroy utray. So that is the reason God Himself is coming down. Day na mga kata ka daw hi ublay nila dio lawan hiyar si kaniga pertay. He came to teach us. Uwan ban hikay yangi. He came to show us the way. Uwan man pan i pan kadaw lanti yangi. He came to reveal the truth to us. Uwan man pan kadaw pan pan i kajing siya hangi. So that finally, once again, we are restored to the fullness of life. Kanang ba kadto ya waya ka bakod mangingin yo biang ya kata ka jingim bat mailan ka jingim ba pura. That is the reason we believe in Jesus. Day na mga kata ka daw hirong ingad yaw Jisu. We believe in Jesus. Ingad yaw Jisu. That does not mean that we believe that Jesus is God. Kata ka bamod om day setia bang ingad ba Jisu lalit no. That aspect is very fine with all of us. Kata barabor ka jing siya ngin Jus ngo ka jingim changi. All of us know that Jesus is God. Barong iti ba Jisu lalit. Yes or no? Day ni em. Yes or no? Day ni em. You don't know Jesus is God? Hatu himti ba Jisu lalit no nap dan jangi. Is Wakil Jesus sebeneng. God? Is Jesus God? Hatu Jisu lalit no dang don. I can't hear. Jawab jam. Ngila kam kelut. Is Jesus God? Hatu Jisu lalit. Hoy ni em. Yes. Yeah. I think very difficult to answer. Cara day pan jawab ru kriat palan ya. Because it's a confession of faith, no? When we say yes, it's our confession of faith. Kani ka jawab kalong ka bajinjan mabali ba piong hoy ka bamod ka de ka jing pla jangi ka jinget jangi. I'm feeling sad because you are not answering, no? You are not Naso si na confessing mar your ba ma faith. pim jawab la ne pim pla ka jinget jong pi. So as Christians, we needed to be bold. We needed to confess our faith. Kum ki Kristan ngi de ban pla ka jinget jangi. Is Jesus God? Hatu Jisu la le nyap den jangi? No. Now no, before yes. Jesus is not God.
Jisu empat lain. I think they did not understand. You just explain. Kajing keli kalong kumne. Boro-boro kajing so thole ni kajing berkhat brio jengi. Kajing keli kalong kumne. Hato Jisu. God or gone? Yeah? God or gone? God. God. Hato kajing keli kalong kumne. Hato Jisu udai ni amu blay. Umdai bola leh. Udai ni amu blay. Yes. Yeah, now only they understood it. Yes. Praise the Lord. Roy try. You try. Hallelujah. Hallelujah. So this is the basic confession of our faith, accepting Jesus as our God and Savior. Kani kadai kata kamat kaba lesingin ong kaba nakmat kabang idei bantip bang idei ban pla ba u Jisu ulong blele ni nong penim jengi. When we accept Jesus, we not only accept Him as a person, God who came down, but we are willing to accept all what He came to teach us. Teh bangi pediang ba Jisu ulong blei om dei bangi si pediang ba Jisu ulong blei penban ngi pediang ya ki baro na do kaba ka jingwan jong o jing ni ka perthei ka jingika jong o bat ki baro. Gospel of Saint John, chapter 3, verse 17. Gospel jong Yohanes kalanong kabalai kat khot khan yo. John, chapter 3, verse 17. Yohanes lai khan yo. Ublei shem la pha lau khun shika perthei ban penrem yaka. Henry benlong unong penim jengka. So why God sent His Son into this world? Balai balai lapa elo jong kun jeng ni keperthei. Not to condemn the world, Om dei setia ban penrem ni keperthei. but to save the world. Penban ban penim ni keperthei. So God is taking so much effort to save the world. Teu balai mau la treshitom hadu kata-kata ban penlaj im ni keperthei. What is the meaning saving the world? Ke kini ke jingmut jong ke jing penim ni keperthei. We lost the friendship with God Ngila do noi ke jing long perlo jing baru balai. because we have fallen into sin. Na marbangi ngila kalon na kapop. We broke the commandment of God. Ngila pen kanya ki kum jong We balai. lost the relationship with Ni God. do noi ke jing adai jing baru balai. God is sending His Son to restore that broken relationship. Dai nama kata kadau balai upai lau jong kun jong u ban pen bha biang ya kata ke jing adai. We will take Saint John's Gospel, chapter 12, Ginshim na gospel jong Yohanes kal nong kabakat ar. verses 47 and 48. Katukot sau po nyo bat sau po pra. Gospel of Saint John, chapter 12, 47 and 48. Gospel Yohanes kal nong kat ar katukot sau po nyo sau po pra. Gat ubayos ngo yakiktian jonga bat ko ngu yaki om day mga uban penrem ya u. Ngalawan om ban penrem ya keperthei henrei ban penim ya ka. Utaw ba kentat ya nga bat upam pediang ya kiktian jonga udon uwei uban bishar ya u. Kaktin bangala keren kan salong kanong bishar ya uta hakasngi bakhadu. So Jesus says He came into this world not to judge or condemn the world. Teu Jisu ong bao la wan jikni keperthei om day ban bishar ane ban penrem ya keperthei. Then who will condemn? Who will condemn? Manu ban penrem. Verse 48 said, Kadukot sapu prakong. the one who rejects me and does not receive my word has a judge. Uta uba kentat yanga bat ubam pediang ikiktian jonga udon ya uwei uban bishar ya u. So Jesus will not judge. Teu But- Jisu nom bishar. There is somebody else who is going to judge. Kamumud don manur uban salong unong bishar. Who will judge? Manu ban bishar. On the last day, the word that I have spoken will serve as a judge. Kaktin ya kabangala keren kan salong kanong bishar ya uta kasngi bakhadu. Did you understand who will judge us finally? Te pisutuan ya makabakun manu ban bishar ingi. Did you understand? Just explain. Sengap hamo kanikat khot sabu prak ong kumni uta upang kentat yanga bat upam pediang ya kiktian jonga kapamut nalor bangilayo sngowi kaktian jong blay penban ngin pediang bangi kentat no yaka udon uwei padunong bisharia u kapamut om day setiaw Jisu ban penrem yangi lani ban bishar yangi dan sada uwei pada unong penrem lani unong bishar yangi
Kaktin ka bang alakren kan salong kanong bishar ya uta hakasi ka bakhado kapamut hakasi bakhado lada mangi kentaj nalor bang latip ya kaktin jong blay hi kan salong kanong bishar na kabanta jengi. So did you understand now? Pilaso to mata Finally, who is going to judge us? te hakapakun mano ban bisharingi. The word, not Jesus. Jesus says the word that he has spoken to us is going to serve as a judge. Omde Yesu ban kaktin jong blay ka balakren hangi kani kan salong hi kata kanong bishar na kabanta jengi. That means what are we called to do? Kata kabamut ka kata ka jingkot yangi lakot yangi bangin le ayu. We are called to listen to the teachings of Christ. Yangi lakot la wer bangin shashkor ka jingka jong Chris. Listen to the word of God Shashkor kaktin jong blay and live accordingly. but im katkum kaktin jong blay. So we have to live according to the word of God. Tingi haban im katkum kaktin jong blay. That is the way we can reach back to the fullness of life. Kata ka day tang kata ka rukom la neglenti ka ba mangingilaban pai biang la nengin poi siya kata ka jing im ka bapura. That is how Jesus is teaching us the way to the real life. Kata ka day ka rukom ka ba Jesu ika yang ikalanti siya ka jing im ka ba siya. We know one day we are going to die. Ngiti pa ka ka singi barong in sayap. So one more year is over in our life. Pe la sisnem menta ka lakot biang ka jing im jingi. So the Lord has fixed the number of days. Utray ulabo ya kita kisngi la nikiya ka jing im jingi. As each day we progress, we are in our life, each day is reduced. Kapamut kat bang inang yaj man la ka singi ka jing im jingi kapamut ka jing im jingi ngila nang nang poi shu siya ka jing lengkot jang karta jingi. And death is something that going to happen in our life. Bat ka jing yap ka day kata ka ka ba an sa jala ni an sa urlong ba ka jing im jingi. Can we escape from death? Hatong ila ban lain na ka jing yam. Can anyone of you escape from death? Don ni em na plan jang pi batip ba ma pi pin sa lain na ka jing yam. We will die, sure. Ngin sayap lempep ngin sayap. But the scripture says, the word of God says, why Henry we ka jing die? tho ba khuat la ni ka tin jong blay kong. In reality, God did not create death. Ha ka jing shisha ublay syam thawi ka jing yap. The book of wisdom, Na ka kitab jing start chapter 1, kalandong ng kong verse 13. ka tukot lai po. God did not make death, and he does not delight in the death of the living. Kitab jing stal no ng kong ka tukot khat lai. Kong kumni day bo blay wala thawi ka jing yap. But subha baki ba im kin yap. So, though we say one day we are going to die, Wala dangi ong ba hakaway ka ngingin sayap. God says he did not create death. Ban ba no blay ong syam thawi ka jing yap. Then how death came into us? Te kumno ka ni ka jing yap kawan hapo jingi. Why we will die? Balengin sayap. Again, we will find in Wisdom chapter 2, verse 23. Ngin sa shem kitab jing stal anong baar ka tukot ar phulai. For God created us for incorruption and made us in the image of his own eternity. Pausiu blay la thawi ubriyo bo omput. Baru la thawi hakadur jong ka jinglong tendrai jong u. In the beginning, God created us eternal. Ha kabas dang ublay ula thawi yangi na kabanta kabom jikun. We were not meant to die. Na kabas dang syam don kata ka jing thmu ba kibriyo kin yap. Then how death came into us? Kumno pade ka ni ka jing yap karung apo jingi. Death is the result of our unfaithfulness, Kajing our yap. sin. Ka jing yap ka de ka jing mi na ka jing bom yai ne jingi hau blay bat na kipop ki sang jingi. Letter of Saint Paul to the Romans, Kasithi jong Paulus bukhoj kinong Roman. chapter 5, verse 12. Kalanong kabasan katkot kabakhat ar. Namar kata kumba da uway ubriyo kapop kalarong kaperthei badda kapop ka jingyap kumta ka jingyap ro kalawan hap hakibriyo baro par namar baro kilale apom. So sin came into the world through one man, and death spread to all because all have sinned. Te kapop kalarong kaperthei tang nakadaw jong way ubriyo bad nakadaw jong kani kapop ka jingyap ro kalarong hakibriyo. So biblically, death is the consequence of our sin. Te kamamot kat
kum na ka kantien na ka Bible nglaban ong ba ka jingyap ka de ka jingmi na ka pop jengi. When God gave the command to Adam and Eve, you shall not eat from the tree of the knowledge of good and evil. Men bao blay lai kau kum awadam bat ka im ba phim dai setia ban bam na udeng jang ka jingtip de ka babhav ka basniu. He already told them the consequence of falling into sin by breaking the command. Uladap ong ru ya ka ka jingta jang ka pop lada maki ki pen khen ya ka hukum jong blay. He told them the day you eat of this fruit, you will die. Uong hakiba hagasni ka ba mapipin bam na uniu ding mapipin sayam. So death here means in the relationship that they had with God is broken through the sin. Te hang ne ka jing yap ka pamut ya ka ta ka jing dai bacanai ka ba maki ki don ba du blay kane kan sad kun no anda maki kila le pom. So death is that is separation human beings experienced from God. Ka jing yap ka dai ka jing apanyak lat na ka jing amat jong kibriyo no blay. So therefore the fullness of life means the Dai na mar ka ta ka daw restoration of that communion with God. te dai na mar ka ta ka daw ka pamut lang ba ka ne ka jing yap mangingi do ya ka jing long ka we jong blay pen ban da ka jing don jong try ka pen yo biang hangi ya ka ta ka jing long ka we bad u. Sin separated their relationship with God Kapop ka panya khla ni ka jing dai bad u blay. because they disobeyed God's command. Namar mamaki kilale tam sneng ya ka hukum jong blay. When we obey the commandment of God, we obey the word of God. Habangi ko ngoi ka hukum jong blay ngi ko ngoi ka tien jong blay. The Lord says we will be restored back to the relationship with God. Ka tien jong blay ko ang ba hangi in sa panyo biang ya kata ka jing dai jungi baru blay. So therefore, our Christian life is not just to believe that Jesus is God and Savior. It is more. It is all about listening to His words and obeying His words. Te dai na mar kata ka daw ha ka jing im jungi kum ki Kristan. Kampat biang bangin syungai bau Jisu long blay lelew nong pen im jungi penban palat ya kata ka ka bakham kang san ka long ba mangi dai ban pediang la ne ban kongu ya ka tien jung u shashkor ka tien jung u bat im ka kum ka tien jung u. So therefore, what is our Christian life? Te dai na mar kata ka daw ka kata ka jing Kristan jungi Accepting Christ, da ka bangi pediang ya Kris believing that He is our God and Savior, da ka bangi skem ba mo long blay baru nong pen im jungi accepting His words, da ka ba pediang ya ki tien jung u and becoming obedient to Him. bat da ka ba kalalong ki ba kongu ha u. That is the meaning of Christian life. Kata ka dai ka jingmut jung ka jing im Kristan. Praise the Lord. Ya roy try. Praise the Lord. Ya roy try. So our new year, we should have this resolution to be more Christian in our lives. Te uni usnem thamai uba mangingila kan jo menta. Gidi ban don ni kani karai ka bas kem ka jing im jungi. Ba mangingi dei ban kham pengam jiliu shushu ka jing im Kristan jungi. Even though we claim ourselves to be Christians, we are not fully restored back to that relationship with God. Hoy wala dangi kam yala di bangi dei le nengi long kita ki Kristan. Penban ha ka jing shisha pade ka jing im ka jing long ka jia dei jungi baru blai kampat biang setia. Because we are not living as the Lord wants, but we are trying to live as we want. Namar ngim syam im kumba utrai ublay ukwa yangi bangin im penbangin im kumba mangingi mon ban im. So what we should do? Tik ka bangi dan kamban le. Should we live as we want or should we live as the Lord wants? Hatongi dei ban im kumba ngi kwa mangi nengi dei ban im kat kumba utrai ukwa bangin im. I'm asking you the question. Kajing kili ka dei ta jong pi. Ngin im kum do ngin im kamban na jong ne kamon jong blay. As the Lord wants, isn't it? Kumba utrai u ang not ane ukwa dei ni em. So that shall be our resolution. Kata ka dei ban long kata ka jingrai jongi mentaus nem. Only then the Lord will be able to fulfill His plan, the very purpose of His coming down into this world. Kamutang la dangila ban le kumta ublay selaban penor long ya kasaindur ka ba maudon kasaindur jong ka jingwan jungu jikni ka perthei. So I request all of you to stand up. Sumbhayang baro. Now we are going to also celebrate the Holy Mass immediately. Te ban markum ne hi menta ngin sedang no ya ka knya ka kriam makhoy. If we analyze the celebration of the Holy Mass, Ladang ikmi yit
bat penishonong rim ya ka jing rakhi jing kamas bakhoi Before we enter into the offertory and then consecration, haswa bangin rong isya ka jing terwa kadon ka jing pen kala the Lord is actually leading us through the Word of God. ha kani ka jing pen kala ne ka jing pen kentang ublei utrayo lam yang is ka ktien jong blei The first part of the Holy Mass is celebration of the Word of God. ka benta ban kong jing kamas bakhoi ke de ka jing rakhi ka ktien jong blei The church is inviting us to listen to the teachings of the Lord. ha ka ba ka balang ka khot ka werengi bangin sya skor kendiangi ka jing kai jong trai Reminding us of this new way of life meant for us as a Christians. ka pen thamai piang yangi chapang kane kalenti ka ba thamai kata ka jing im kristan jingi ka bangin penya dei baru blei An invitation to renew our lives. ka jing kho sabhav pen thamai la ka jing im jongi And then we are led to the consecration, to the celebration of the Mass and to receive the Lord and enter into communion with Him. bat habang la deb ban rakhi ya ka tin jong blei hang ta shi de la ya lam yangi sya ka kenya ka krem jing ka mas bakoi ka jing pen kentang bat nang ta pade ka jing pen kala bat ka jing pediang yau blei yau jisu ka donot jengi Praise the Lord. ya roi trai Praise the Lord. ya roi trai Raise both our hands, continuously praise and thank the Lord. ra bro arteli ki ti chlor ba klem sange de ka sur ka jam de ka bor jing pi baro de ka donot jing pi baro mata ya roi ka kerteng jong trai blei Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Hallelujah, Jesus. ya ro Praise jam you, baro my Lord. pen mi ka sur I jong pi surrender these pi don to hang you, nia ka Lord. matrai blai jong pi pim dai ban don ka no ka jing so po jong pi ai ti ki jing thmu ki ba ma pi pi don hallelujah, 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 baro play ki be ji tor jong pi ka sur ka ba kham jam hallelujah, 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 Your wonderful plans in their life. Oh, loving Lord, extend your mighty hands upon them. Bless and sanctify their life. Fill them with your grace. Anoint them with your spirit. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise you, adore you, adore you, adore you, adore you, adore you. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah, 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 Kaburong. hau ka pa ba hau kun ma dam sim ba khoi Kumbala long lang kamarin kong kumchuk matam parabor chinom la chinom. Amen. ko de rof ko tam jisu ko maria kan rab jingi kristan ko francis de sales ba khoi ko angel ba ki ro khoi ba ro Tuduay na banta. ha ka ka teng pa ba ro khoi ma dam sim ba khoi Amen. en ro jesus christ Chinom la chinom. Amen. Di mentangin pin kre shushu ila di mo hasya bangin rungan siya kamas bukhoi siya ngidot kam ban pangkre ila di bun sen kum ki kristan ngiwan siya kamas tang bande brukom hendak ngidot kam ban kimi yit ila ka jong kamen sim ngid pangkre ik don not ke jimut jim berkhat jangi let's say piwan hang ni pi don la ka jong ka jing thmu don na ki yeng ki sam jong pi pang pi stom pi jinjar pi kuslai pi dab ram pi duk pi kerdo henry kani kapor bu syai kita ki jing ye jong pi harut pangkre ila di pangkre ki jing mujim berkhat ik don nur ki jing kwa jong pi pan bono jisu ya rab yanga ngakwa ban ie yami ngakwa ban pediang yami bo ki don nur jonga ban thamai ki jing im jonga ngakwa ban ie tang yami jar mentangin pangkre ahla ka jong ka men sim jongi Sumhasyong
Subaying ginsyam ka namba Jingduwai ka namba lai spa lai po henrio. Lai spa lai po henrio. Syaduan utrangin kireng kat batu. Syaduan utrangin kireng kat batu. Dajingnya bakut batu lingdo utra gi aingo. Syaduan utrangin kireng kat batu. Gialum lang mentareng kat batu. Gialum lang mentareng kat batu. Lembatu kipat Kristan barokia. Lum lang gialum lang mentareng kat batu. Giarwa lang mentareng kat batu. Giarwa lang mentareng kat batu. Lembatu kipat benrio barokia. Rwai lang giarwa lang mentareng kat batu. Giadwa lang mentareng kat batu. Giadwa lang mentareng kat batu. Lembatu kilok kijor barokia. Dwai lang giadwa lang mentareng kat batu. Giterwa lang mentareng kat batu. Giterwa lang mentareng kat batu. Lembatu baroki riungat giterwa. Jingknya giterwa lang mentareng kat batu. Giakmen lang mentareng kat batu. Giakmen lang mentareng kat batu. Lembatu kayang kasembaro kaya. Kmen lang giakmen lang mentareng kat batu. Ni ai ngô lang yu blereng kat batu. Gi ai ngô lang yu blereng kat batu. Lem batu huk pahu kon batu mensiap. Gi ai ngô lang yu blereng kat batu. Ha kekertenguk pa badukun badumen simbakun. Amen. Kajingay jung utray jung yu Jesus Christ. Barga jingay jung blay. Lembarga jingay slog jung men simbakun. Kindon ring kat bad pi. Ring kat bad piru. Kohamen kaparabayid how Jesus Christ. Hagane ke por hagane ke midstep daga jingir ke bakrong i barang ilaban hakmal ke duan jung utrai ban shimin daga ke Bible convention bad ban aiti bara ke jing tumo jingi barga jing duai jungi hakmat u Jesu kane ke Bible convention baning kong jongone isnem arjar arpon riyo bargi barang ilaban daga to ke jingir ke bakrao bad ke jingermen ke bakrao ban aiti bara ke jing tumo jungi hakmat u Jesu bar pela tho ya bara ke jing tumo jung phi bar pela aiti hakmat u Jesu minda ha kane khleman komun ko param dab daga jingait ka bakrao to gana aiti bara ke jing tumo jungi hakmat u Jesu
Bar tongen kerpadia uji suminda ban kerkudo yang ibai pa ibai. Ban Pynkoit pinkiangi na baro ke jing pang jing shitom jongi. Tongen kerpadia uji suminda ban bengne baro ke jing ngosi jongi, baro ke jing kuslai jongi, baro ke jing ting jongi, baro ke jinge bar ke jinjer bang dangi kendo ha ke jingem jongi. Khat ka bangi pana utrai ta ke jinger ke bakrao uji sun ayangi nila katagadao ha gospel jongi Lukas uji su ula hikai uji su ula kular yangi ula ong yangi pan bar pin sayo. Kat kabangi pana utrai unsa ayangi. But daga jingerman ka bakrao daga jinger ka bakrao minda tugenaiti abara gena gejing tumo jong bihak mado jisu minda kat bangana ngaiti abara gena gejing tumo jong hak mado jisu minda komen ko para tongen rai kekti sajrong shau jisu minda but tongen ya ro bar pindon borom ya utrai shipor kat bangi dang ya ro bar pindon borom ya utrai daga sur ka bajam daga jinger ka bakrao tongen ngaits kem bau jisun pediang ya gena gejing tumo jong bar gejing dawai jongi baru jisun rong hapog donor jongi ibai pa ibai bargi barong ini pediang kamet ka bakhoid bakiam bar kumjuru jisun sebeng no ya bor jong baman nak jingem jongi nak yen ka sam jongi baro tongen ya ro ya jisun minda daga sur ka bajam daga jinger ka bakrao bar tongen ngaits kem baru jisun sepediang ya gena gejing tumo jongi baru jisun sekeru gedo yang ibai pa ibai. Hallelujah, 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 Kat bangidang ayati barang yang kejing tumo jong minda hakamat uji su komen ko param ban pediang yang kejing ko jing kiamet barmen sim ban pediang yang kejing ko jong utre halor jong ibai pa ibai gide ban ayati baro ki pop jong hakamat uji su hagane khlemat dab daga jing sungosi ka bakrao tongin pan map na utrai na kabenda kilar jongi na kabenda baro ki pop jongi habangi pan map uji su khuloi ban map yangi barkat kabangi pan uji sun sa ayangi hagane ke por daga jing sungosi ka bakrao tongin pan map na uji su tongin aitia baro ki pop bar tongin kerpadi uji su ban Pynkoit ka donor jongi na baro ki pop kra bangla ban shimida hagane ke mas bakhoid ta ka donor ka bakhoid. Ada gila dabai tiba orang kipop jungi hakamat utrai minda dap daga jing sungosi ke bakrao tungen Jingduwai lang ngapla Hau play badan baro Papi ko men ko para Mangalale pop shibune Daga jing perkat Dagi tin Dagi kam Daga jing leklet Daga jing le palat chunga Daga jing le palat chunga Daga jing le palat bakrao chunga Nama kata ngakarpat kamaria bakui Kabaya sa katay siti Ya ke angal bagiri kuit Badapi kon men ko para Banduay nagbanta chunga How try blay chungi Ublay badan bor baro unis ne yangi badan dalam map ya ki pop jongi uni alam yangi shaka jingim bam cukur. Amen. Try kenrat ko blay isne yangi Try kenrat ko blay isne yangi Kristo ma ko Kristo ra ko no pen em jongi pen em yangi
isneyani Kristo map ko Kristo rap ko no pen enjong ipenem yangi To ngin ya duwai. Kon ko para tungin duwai kerpang nakabenda I Father Reggie nakabenda ke ministry jungi tungin duwai nakabenda bara ke Father ki batreha Holy Redeemer Renewal Center umroy tungin ai tia ki bara mida hakmat utrai tungin kerpang dia uju suban kergodo ya ki kam kerpang I Father Reggie kat bai lead ban yalap kelang banai retreat ya ki Father ki sister ki brother ki paidbang aiba ublen kurgodo ya I Father barabor aiba ublen pai gebor jung men simba koit halor jungi barabor kumjur tunge dewai rakemenda I Miss Pediang but I Gabi kila wan kila bud ya I Father Regime tunge dewai rakemenda jung kirwa kana khlemat aiba ublen kurgodo yaki aiba ublen kurgodo yaki gesam jungki kana ba kindor barabor hapna kemet ka ba koit bakiam ba kana ba makiru kelaban yarab yaki Father anak benda ki kam yalap tungna iti benda yaki jingtumu bapara perjinguru ai ba ulen kurgodo yang ibaro koblei badan bor baro ba im junom me ubalang ba ukun ba marwei jume melapen long yangi kajin thau batamai nak benda jongme hi to ai ge kerpad bada ke jing ai jongme enshem yangi hakadur jonguta ha uba ka jinglong briyo jongi ka iya so badme uba im bad sen shar ngad badme ha ga jingelong ka bai jongamen sim ba khoit ublei junom la junom Amen. Kajing puli na kachiti banagkong uyonis bakut kalnong gabatsan kot katsaw hadu arpui ko ba kane kalong kajing sngaw shngan bangi don hau kun ublei baladang ipan kat kum kamon jung usha skor yangi bat ladang itep ba usha skor yangi kat ka bangi pan ngitep bangila yo ye kajing karpat jongi na Lada unu uyo I ba upara jung ule ya kapop kabam penyap to syuduai bat ublei ai jing im yau nong pop kani gade na kabenta kitu kibale ya kapop kabam penyap don kapop gapa penyap ngam ong ba unu udei banduai na kabenta kata kakampom dei baro kalong kapop Henry kadon kapop kabam penyap Ngitep ba uno ubalakha na ublei lepop naba utaya uba lakha na ublei usumaria bat ubaman kata ya ngitep ba ngilong ki khon jong ublei katba ka prathei barok kowe kadon hakabor jong ubaman bat ngitep ba ukhon ublei ulawan bat ulaai ka jing shemphang ban itho ya uta ubashisha bat mangi ngilong ha uta ubashisha Hau ukun jong Jesu Christ une ulong ublei bashisha bat kaching bom jukut ko khun ba to penjengai bak yalade na ki play thau kaktien jong trai kasam shis pa sop khandai kanamba Jingduwai praspa nyupuwei Ruai hu trai Jingduwai sambai Alleluia Yarwai lang riu nget u trai Alleluia Lunong thau Israel shat kmen Alleluia Kun Sion yu sim lekmen
Alleluia. Ui du trai, ui ton lagi pa, ruai glory, Alleluia. Jing jopu ai, you batladu pasma, ruai glory, Alleluia. Nam utrai to shatorwai, Alleluia. Dakak sing bajing temksai, Alleluia. Kajing keman jing job kan shlei, Alleluia. To dem krop buram you blay, Alleluia. Ui utrai, ui ton lagi pan, ruai glory, Alleluia. Jing japu ai, you batladu pasma, ruai glory, Alleluia. Jinya rohar miang shentur, Alleluia. Wat hak ti arliang serti, Alleluia. Banlek pot ngikloy atur, Alleluia. Yunong shun kari jongi, Alleluia. Ui du trai, ui ton lagi pan, ruai glory, Alleluia. Jing japu ai, you batladu pasmai, ruai glory, Alleluia. Sebayang. Ruai, Alleluia, ya utra. Ruai, Alleluia, ya utra. Ruai, Alleluia, ruai, Alleluia, ruai, Alleluia, ya utra. Kiberiu ke basang ke jingdum, kilayo i ke jing shai ke bakrau, hakitu ke basang ke singiu ke jingyam, ke jing shai kala thaba. Ruai, Alleluia, ya utra. Ruai, Alleluia, ya utra. Ruai, Alleluia, ruai, Alleluia, ruai, Alleluia, ya utra. Utrai undon ringkat bat pi. Ringkat bat piru, Kajing pole naga gospel bakuy dekat kum Markus. kaburam hami kutrai. Kilawan poi ha Jericho. Kadbau Jisu udang mi nang talang barki sendran barki pait bababon. Uway umat la ubakerteng ubar Timaeus ukon Timaeus ula syong pan krong harud lenti. Haba ula yos ngu badai Jisu Nazaret ula sedang ban perta. Ko Jisu ko kono David tois neyanga. Bon kilak ni dia ubaun ngabjar. Henry ula nang kam pertajam penban. Ko kono David
tois ne yanga uji su la sangai bat ula pha kot ya u te kila kot ya umat la war kuslai kila ong yang joint u kot ya phi ula bread bag ya la ka jain kup ula yang kansan bat ulawan sha uji su pi khwa bangan la iu ya phi la khli uji su konong hikai ula jubab umat la nga khwa ban iui khi uji su la ong ha u ka jinge jung pi kala pen koit ya phi te mar kum ta hi ula iui bat ula but ya uji su ha kata kalanthi ka gospel jong utrai Kajing ya roya me kukres. Kohaban kapara bayid hauji sukres haga gospel mida gospel jung Marcos kalanga ba ship haw kadakot sau pohon riu terter ngeleos ngo uji sula pin kod ya ubayu priu ubakarteng Bartimeus ude matla kamot umlaban iyoi ee ulong ubriu ubamatla umlaban iyoi katsaba upai don jingdum kamot kajingim jungu ladap daga jingdum umlaban iyoi ee but ngeleos ngoro naka gospel une ubriu umatla ula song harut lendi bat ula pan krong hato baro kibru ki matla ki song harut lendi bar ki pan krong ngirong yoy bun kibru ki matla deniam yoy kibru ki matla kim laban yoy ye kito ki bom laban yoy ye ngirong yoy kibru ki matla hato kito kibru baro ki song harut lendi bar ki pan krong ban im hato ki song harut lendi ban pan krong barabor ki matla kediko ki bapang ki basitum hato ki song harut lendi ban pan krong em une ubriu umatla u Bartimeus umatla we song harut lendi bat upan krong kamot ayu udon marbe udon ki kimi pa udon hinman ki parlo ki para margin lese udon henry lese kila ino ya ubali namar ulong umatla bad kila ino ya bad minda usong harut lendi bad upan krong ban im uyo pisa kindiat bada katoka pisa uti jingtit ba ubam badi da katoka pisa kabamud une ubri Bartimeus omdon mana manoroban yarap omdon mana manoroban id ulas ngo marbe usa marbe uyad marbe omdon bakren omdon ba yarap omdon ba id Henry ha kabe ke por kabe ke sngi une ubri Bartimeus ulayos ngo sapang ujisu lese ula song harut lenti ban pan krong lese ulayos ngo kibri kila kren sapang ubay ubakerteng jisu udena Nasaret udangwan ha kenega snong jungi Jericho udangwan bad ulayos ngo une ubri ujisu udon ga bor ban Pynkoit ya ke bapang Wani ubriu ujisu udena Nasaret udon ga bon ban Pynkoit ya ke bapang ula Pynkoit ya bun ki briu ki matla kila yo jingkot jingkia kila matla kila yoi biang bar ki briu da kibe ge jingpang jingchitum kila yo pediang ya ge jingkot jingkia met bar men sim ula penmi part ke bayap ula bayuk soit ula besa san hajarangut ki briu da santilik pu bad artilik ke dokha udon ga bor ban iyan halor kasla But ule bon jait ki kampala haba ule song harut lendi ban pan krong une ubri ule yos ngo sapangu jisu but ule stang ban ngeit Bartimeus ule stang ban ngeit ha ujisu but anda ujisu ule iyad ha kato galenti kumno ule le Bartimeus ule stang ban pertajam ko jisu ko kuno David to isne yanga ko jisu ko kuno David to isne yanga une ubriu ula stang ban pertajam kadnosin lese ula pertajam shisin arsin laisin bun sin
Omdai shisin arsin laisin ula pertajam. Bun sin ula pertajam. Haba ula stang ban pertajam galios kuna ka gospel. Bun kibri kila ong kumno skabjar. Wad halla hangne. Bun kibri kila ong ego ban skabjar. Wad halla. Hato ula skap. Hato ula sange ban pertajam em. Henry ula pertajam penban. Ula kam pertajam. Daka sur ka bajam ula pertajam ula ong. Ko Jisu ko kuno David to isne yanga. Kapamud unay ubri Bartimaeus ula ngait kem hau Jisu. Kumba ula Pynkoit ya kibay minta kasngi laranga pertajam ngarungan yo jingkot jingkia. Ngarungan ngalaban yoi biang. Haleluya. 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 Nomor balik ulios ngo bun kibri kilayo jingkot jingkia. Haba ki bapang ki basitom kilaman Jisu ula kataya ki baro bad ki bapang ki basitom kilayo jingkot jingkia. Haka jukurukom haba nga yaminda haba nga pertajam daka jingit ka bakrau daka sur ka bajam nga kerpadi Jisu unsa kataya nga unsa isneya nga unsa Pynkoit nga ula ngait kem. Kau mereka para bayi hau Yesus Kristus. Gibarang gilawan ban simida gana ga Bible convention ban pediang ika jingkot jing kiamat barmen sim. Gilawan ban aiti bara ga jing tumu jong ihak mat Yesus. Pi bara pilawan namar pi baro pi ngait kem hau Yesus bar piru pi ngait radanga pertajam. Radanga duai daga jingir ka bakrau. Radanga yarod daga jingir ka bakrau. Radanga kerpadi Yesus. Yesus unsa isne yanga unsa kthaya nga unsa Pynkoit yanga unsa benoi ka bor jung bomman naga jingim janga na kieng kesam janga na kamet khapar janga pi baro pingait bar kumba uni ubriu ula pertajam kumba uni ubri ula duai piru lada pi duai Yesus unsa kthaya pi baro hak bar mas Pynkoit hak bar jingmene sakramen shibit Yesus unsa kthaya ngi bar ngi baro ngi yo pediang ke jingkot jingkia met barmen sim Kiaba uni ubriu Bartimaeus ula stang ban pertajam Jisu ula ios ngoya kata jing pertajongo. Jisu ula ios ngoya kasur jongo Bartimaeus. Lese Jisu ula iyait shakmat. Jisu ula iyait shakmat. Henry Jisu ula ios ngoya kasur jongo Bartimaeus. Namar Bartimaeus ula stang ban pertajam daga jingait. Lese ula stang ban pertah ke baningong lese ula pertajam omde daga jingait. Namar ula ios ona kibai Jisu ran gebor ban Pynkoit ki papang mauru ko ban yo jingkot te ulas tang ban pertajam lese kelam pertajam daga jingir ka bakrau ka baningkong hari ni katto katne por Bartimaeus ulas tang ban pertajam daga jingit haba ulas tang ban pertajam daga jingit Jisu ulas sange baru Jisu long kot no yau to brio minda udang pertajam daga jingit minda udang pertajam daga jingit Kemudian para bayi hau Yesus Kristus. Jisu unsa kerku kerdo yang ibai daranga pertajam darangi duai daka jingait. Bun sin ngi duai omdei daka jingait. Bun sin ngi ban simbin da convention lane retreat lane kibai ki program omdei namar ngi don kato ke jingait ka bakrau hau Jisu. Omdei namar ngi ngait hau Jisu. Ki parlog jongi kirang leit ngarungan leit. Ki paramara jongi ki leit ngarungan leit omde namar ngi ngait omde namar ngi ko shishaban yo mad ya Jisu hak jengim jongi bitagas ngi pi bahara pilaman ban shimbindai convention hatto pele shuwan kai hagne ha mau klam lane pilawan daga jingir ka bakhra pi ko ban pediang jingko jingkia pi ko ban pediang ya jingmap pi ko ban pediang ya jinggur ko jongo blai lane hatto pilawan wan kai Shu wan kai bar ki parlog jompi. No hatopil ong la sai don ayo convention la sai mai mau klam late kai no. Mo ngi late kai sa mau klam la sai. Alangi wan kai kumne ginom pedeng jingkor ko. Henry ra pilawan minta ka sngi ta ka jingir ka bakrao. Lalu pernah kata ke jengir ke bakrau hau Jisu unsa kataya pe shisha minta kasngi Jisu unsa ngap ya ke Jingduwai jumpi ke jeng perta jumpi baru Jisu unsa kerku ya pe baro bad enda Jisu le yos ngoy kata ke jeng perta jung Bartimaeus Jisu ulas sange baru la kot ya Bartimaeus baru Bartimaeus ulam mare
Ula berat ya gajain ko bat ula mare hakamat Jisu bat ula yang hakamat Jisu. Henry haba une ubri ula yang hakamat Jisu Jisu ula kelli ka bagi jingkelli ya Bartimaeus. Ula kelli kumno Jisu ula kelli kumno ya Bartimaeus. Jisu ula kelli ya pikwa bangan le ayu ya pi. Bartimaeus ulong matla. Jisu utip une ubri ulong matla. Umlaban iyoi. Hato petarai Jisu tip ba une ubri Bartimaeus ulong matla. Jisu utip une ubri Bartimaeus ulong matla bat ukoban iyoi biang. Une matla ukoban iyo jingko jingkia Jisu utip. Henry Jisu la keli au ko Bartimaeus. Pikwa bangan le ayu ya pe. Pikwa ayu. Pale Jisu la keli au Bartimaeus pikwa bangan le ayu ya pe. Komen ke para bayi dah Yesus Kristus. Endangi barang ilawan hakamado Yesus. Kan bangi barang idang syong hakamado Yesus minda. Yesus utip kae bapi kwa minda na Yesus. Pi kwa ayu na Yesus. Yesus utip. Yesus utip bapi pang pi shitom pi ngosi pi yam pi sham jinge. Barga jinjar haga jinge jumpi. Pelado jingerman pelado jinge. Yesus ukwa ublay jongi utip na dong shadong. Ubalik utip na dong shadong. Kat ka bangi kwa ubalik utip Jisu utip. Henry minda ka singa gospel ngalayos ngo wadada Jisu utip. Ba Bartimaeus ulak kwa jingko jingkiaru Jisu ulak kele ya u pi kwa bangan le ayu ya pi kamot Jisu ukwa ban yos ngo nangi. Jisu ukwa ban yos ngo bangi duai ngi kerpat. Bon sin ngiban ban pediang jingko jingke met bar met sim bar ngi shong ngi shu shong bar ngi nam ong ya Jisu kai bang ikwa ka jingem jungi ngimshu yakran badu Jisu ngimju ong ya Jisu ngiban bar ngi shong bar ngi let paino ngi klat ban yakran badu blay ngi klat ban aiti ya ka to ke jing tumu jungi bar ke jing dumai jungi hakamadu Jisu bon sin Jisu ukwa ban yos ngo ya ka sur jungi Jisu ukwa ban yos ngo nangi ibai pa ibai kai ba pik ngi kwa ha ka jingem jungi Aga juga rukom Jisu ukwaban yos ngo na une ubri Bartimaeus. Bar Bartimaeus ula ong kumno kono hikai la jubab umatla ngakwaban iwi. Ngakwaban iwi. Bar Jisu ula ong. Ki Jisu ula ong ahu ka jinge jompi kalapin kod ya pi tamar kum tahi ula iwi. Jisu ula ong ya ka jinge jompi kalapin kod ya pi. Ulay yo jingko jingkia, bad taka jingka man ka bakrau ulay pai. Kad bab ngidang syong minda hakamado Jisu ko ka para. Kad bab ngidang simida ka nega mas Pynkoit. Pila to ya ka jing tumujong bi bad pila bu halor kaduan. Pila to ya ka jing tumujong bi baro. Henry Jisu ko ban yos ngo ya ka sur jong bi. Jisu ko ban yos ngo ya ka sur jong bi. Pidaban ong ya Jisu ngaru ngako ban yo jingko jingkia ngapang cancer ngapang ulcer ngapang donut ngapang don jingpang heart jingpang budlum jingpang clay jingpang cyst bon jet ke jingpang ngadon thayanga ong yaw Jisu rane ong yaw Jisu nga yoman shubon ke jinge bar ke jinjar ke jingem janga bad sngi bad meat na yam don hori hora ke yeng gasam don jingsuk bar ke jingamen ha ke jingem janga ha ke yeng gasam janga gideban ong yaw Jisu Sibit hak por jingmen sakramen aba u father u yalam gideban duai na duka dono dak jinger ka bakrang gideban aiti ya bara ke jingtumu gideban yakran badu Jisu sa ong yang iru ko kun ba ide jonga ka jinge jumpi kalapin ko dia pe pediang ya ka jingko jingkia pediang ya ka jingko jingkia kan pen ko dia pe Jisu sa ong yang ibai pe ibai ko ba Jisu la ong ya umar Bartimaeus komun ka para bayi hawa Jisu Kristus hakane ke por dak jinger ka bakro sa sin tungan ay tiap bahara ke jing tumo jongi bahara ke jing dumai jongi hakamado Jisu ay ba o Jisu kurkudo ya pi ibai pi bahara pelaban dak jinge Jisu un sapai ya ke jinger ka bakrau jong pi berkat kumbo jinger ka bakrau jong pi ibai o Jisu sa ay ya pi ke jing ko jing kia men parmen sim ko ba Bartimaeus ula duai ko ba Bartimaeus ula pertajam tongin duai adu ke donod tongin pertajam ban tongin kerpad ya Jisu ban kerku yangi ban Pynkoit yangi ban pensleyangi ban Berai ka bawr jeng baman nak jingi bijongi panaki yang kesam jongi baro. Ini ro ya Jisu Kristus.
Sophayeng. Ngangit. Hau balik pa berembo baro, penong thau ka bering berkendau, berau Yesus Kristus ku mamarwei junggu, utrai jungi, yau bela punam sim bakui, yau bela khana kamari hatesti, yau bela shale benyu pau Pontius Pilatus, la sana penai u, lea bela tepe u, leyesh kebeyap, hagasni balai lemi pat ni kebeyap, ulaki shabneng shong shakamon balik pa berembo baro, nang taun wampam beshar kebeyap. Ngangit hau musim bakut, haga balang Katolik bakut, haga jing selap kedukut, haga jing maaf ikipop, haga jing mipat kedo, haga jing imbam cukut. Amen. Sebahasyong, nginsyam ka namba Jingduwai, ka namba lais pa prapo ar. Lais pa prapo ar. Naling kastamu soba dabdo dak jong ka jinggi jongi naling kastamu soba dabdo dak jong ka jinggi jongi shem kotra shem Gi ai tilot ya la de Shem kotra shem yaki Hakti jong bengi ai ti terjop wana udeng iket Dak jong ka jingi jongi terjop wana ude ike dak jong ka jingi jongi shem kotra shem yaki gi ai tilot ya la Shem kotra shem yaki hakti jong bengi ai ti sobla sauna uding ba ngike dakka jingker menjongi sobla sauna uding ba ngike dakka jingker menjongi shem kotra shem yaki gi ai tilot ya la de shem kotra shem yaki hakti jong mengi ai ti Tuduai kepara baga jingkini ajanga bat jongpi kan luang kebab pediang kun ha ublei ukpa badan bor barong. Tu trai bedeng jingnanik ti jong pi nag benta ke jingero ke brom kerteng jong u ke jingmetoy ngi be ke balang buku jong u baro kowe Ko blei ko nong seng ya ke jingmene blei bashisha bat ya ke jing suk to ai ngi kerpat bada kena ke jing terwa ngilla ban ai ke ngu kedem keba dei hok hame uba krau ke borom bat da ke bayo benda ha kena ke jing maya bakentang en penyatli yang ida shisha ha ke donut bat kemensim dau kris utrai jongi Amen. Utrai undon ringkat bat pi Rengkat bat piru to kintu ya laki donu Gikenti yakisha utrai to nginai ngu ya utrai kenrat ublei jongi Ka shong hong bat ka de
Da shisha kalong ba shong hog bar kabadai. Kadai ti jungi bar gajing panim yangi haman la kapor bar gajaka. Banai nguya me ko kanrad ko pa ba khoir ko blai badan bor bad bam chukut. Namar min dagas ngi mela pen pau ha ukres ya gajing maya jung gajing panim jungi. Kum gajing shai ya ki jaid ben riyo. But enda haba lap ula pau ha gajing long bayap jungi. Mela thau thumai yangi ha ka borom jung gajing long bom yap jungo. But namar katha renggar bar ki ark angel. Ki khet sim bar ki hima. But baro ki pait bilin bar ki bor jung beneng. Ngirwai ki jingirwai iroyame. Bar ngi pen bena klem sange. Ubako, utrai ublei kipan, bring perthei sawa da kapurom jong me. Hosanna, Hosanna, torwa ublei shajong. Hosanna, ublei juno. Enyaro yubawan haka kerteng utrai Bring perthei sawa da kaburom jong me Hosanna, Hosanna Turwa yublei shajong Hosanna yublei juno Kohomun kapara sarsina gana khilmara ke jingeri ke bakrao tugna iti bara ke jing tumo jingi hakmaro ji surang garbari ne ku barkane ke wain kan bau ji sun pen kalayo ne ku barka wain kum ka med barkas nam jungo tungi duwai ai bau ji su un pen kalaya ka donor jungi barka jingim jungi iwei pa iwei da shisha melong ba koir kutrai ketumai jonga jing koid baro namar katang ikerpat yame to Pynkoit pen kentang igene jing tarwa jongi daka bapaya umen sim jongme kumga jer halor jongki bakindup kelalong yangi kamet barkas nam jongutrai jongi u chi sukres ha kapor bala dino ya badala ka mons ngobha ula pediang yakajing shashitom ula shim yaukpo bada kaba aingu yame ula kdia ya bad ula ai halaki senran uong to shim bad to bang nakane pi baro namar kane kelong kamed jonga yakaba NIT nakabanta jongpi haka ju karukom endalala iabam ula shim iaka kuri badaka ba aingu biang yame ula ayaka halaki sanran uong to shim bato di nakane pi baro namar kane kelonga kuri jongas nam jonga jonga jutam bathamai badbam chukut yakaba en penme nakabenta jongpi bad nakabenta ki babun nakabenta ka jingmap yaki pop to le yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing Kata sien bang ibang yuni upu Bang iti nakani kakuri Ni penbna kajing yap jong mi kutra Tat hado menwa
Namar katang ikibapen mentai ke jingya bar ke jingmi part jongo. Ngiterwa hame kutra yuk po jeng ke jingim badi ke kuri jong ke jing penim. Ngida aingu aidam namar malen niawengi kibabit ban yang kamar jong me bad ban syakri yame. Da kabas ngorit ngikerpat yame bang ikiba yubenta hakamet barkas namukres. Ngilong kibala penyet lekabai da umen sim bakuit. Token maw kutra ikabalang jong me kabala priang hasutla ke berthe. Barto penjana ya kage jingid renggat badu liyo pabak kuit jongi. Ibilbat Marvain Bishop jongi bad baro killing do barkirunium. Token mawala murukin men ki parashin rang barkin thay ki bala iyo tiada ka bakrman iya ka jingmi pat bad ya baro ki bala kladno ha ka jingis nei jome top diang ya ki sha ka jing shai ka khamar jome tois ne yang ye baro ngi kar phadia me kur da kutrai ke ne ke kon jome ki bala man shime da ke ne ke mas bakhuit da ka jinget ka bakrau bada ka jingkaman ka bakrau kur da kutrai ya baro ke jing tumo jongki pediang kutrai ya baro ke jing tumo kami nadu ke donor jongki neki kun baro kerkur do ki inga sam jongi baro kutrai Pynkoit Pynkoit kutrai na baro ke jing pang jing shitam jongki kerkur do ki kam ki jam jongi baro kutrai rung hapo ke donor jongki kutrai rung hapo ki inga sam jongi baro bad bano ik baro ki bor jong boman na ke jingim jongki na ki inga sam jongki baro kerkur do e father reji kerkur do e diang bad e gabi laban banduai lang bad ngi kerkur do ya bawar ki ministry jongki mai bakin don barabor hapna gamet ka bakhoir bakia barngar bar khamariya te sudi bakhoir ka kame jongu blai u Joseph bakhoir kurim jongka ki apostol bakhoir u Francis de Sales bakhoir bar baro krik khoir ki balapen smo bhaya me patang la patang ngindo blong ki babit bandio bentalem haga jingim bam chukut bar bangini yaro bar pindon boromia me dau khon jong me u Jesus Christ. Da u lembat u bad ha u kan long hame blayuk pa badan bo ha ke jingelong kame jongumen sim bakku baro ke borom bad ke jingyaro junom la junom kumbala hukumnya ida unong penim bar kumbala hikayangi dak tin blai ngino ban ong ko Pa jongi uba pening kalong kapakui kateng jongmi kadwan ke ma jongli kalong kamon jongli ha kendo kumba pening to ayang ibenta jumbam jongi bala kasi batuma ingi keringkang jongi kumbang niru ima bagabaga sini bawaya lamingi sha kajumban shoy henry to pala ingi nagabasni to pelad yang ikrapad ko trai na gajing sniu baro ha gajing bon jong me to ai jing suk jing sign ha ki sngi jongi krang bada gajing arab gajing snei jong me ngin light barabor na ka pop bar ngin yo jingar na gajing jinjar baro kar bangdang ap kumini de gajing karmen ba khoit bar gajing wan part jong nong penim jongi u Jesus Christ namar ka jongmi kalong kahima ka jongmi ka bob ka buram junom la junam ko trai Jesus Christ may ubala ong haki apostol jong may kajing suk nga i hapi kajing suk jonga nga ai hapi wat peit yaki pop jongi hendra ki jinge jonga balang jong may bad ha kajing bon jong may to ai ha kajing suk bad kajing et likawai kat kum kamon jong may mamay uba im bad basin shar junom la junom amen kajing sukutrai kandon barabor rengkhat bad phi rengkat bat piru tongar tribeta kajing suk ibai ha ibai pan Cô khôn lang bron jong uble mi bakit no ki pop ka perthe tos ngosen ayangi cô khôn lang bron jong uble mi bakit no ki pop
sen eyang i kung kun lang bro trong u ble mi bakin no ki po ka berte to ai jing so yang i hak me yu kon lang broad jongo ble hak me bakit no ki pop jongo prathai suki toy ki bala khot saga jing khawai jongo kon lang broad Ginshim ka number Jingduwai ka number arspa lai Giit yami gimani yamitra ko ble jonga nong pen e u jonga mi wan long bri mi sis pa pop jong i na ma jong i me wan yat sha dua ngi ai sngongu ngi mani abitra bai kapne ba wan shong sa ban i me de kasgi ka jing rem ka jing sha me de ko trai ka jing em ka jong a ya lam do nun mon pen skem ka jong a lên đi jong a wan pen shai sni jong a ni ai sngongu gi mani amitra bai kapne ban wan shong sa ban i me de kalien ka chu tang ba tham ma me de ko trai jing pen em ka jong a da jing ai e đáp chính mà ít sinh em mi wan pen em
Jad ben real na jing schlecht. Giais ngongo gimani amitra bai kapne banwan shong sabat ni be de jinkin penyaso beneng perteh tang mi marway jing kermen kajong xia nong penksan nong yasan ka perteh me penyasuk you ben real badu plan Giais ngongo ngimani amitra bai kapne ban wan shong sabat ni na do bastang klem jingstang me long blay go kres kon blay ba marway jong uk pa Jisu yeng blay yeng shong ne jong uk pa bat la uk pa lembat gi bewan sa Giais ngongo gimani amitra bai kapne ban wan shong sabat ni
Jisu ko blay jong ha, Jisu ko lok jong ha, Miwan banjo yang a, Namar mi shisha, Ablay usim jong a, Padukan rat jong a, Ngamani yami, Bad nga it yami, Jisu ko blay jong a, Jisu ko lok jong a, Haduruk medon, Hadur kawan medon, Ublay ubri pura, Unong pendem jong a, Ngamani yami, Bad nga yami, Jisu ko blay jong a, Jisu ko lok jong a, Jing tren jong ha milong, Jing skan jong ha milong, Shaj ngay naming asir, Shaj ngay naming anwir, Ngamani yami, Bad nga it yami, Jisu ko blay jong a, Jisu ko lok jong a, Haba jing sniu kin ke, Ba jing pen shoy kin shor, To kren maming an shlur, To da maming an tur, Ngamani yami, Bad nga it yami, Jisu ko blay jong a, Jisu ko lok jong a, Haba jing yap kan por, Bor met jong a kintlor, To kram maming an por, Hajing suk junom bor, Ngamani yami, Bad nga it yami, Jisu ko blay jong a, Jisu ko lok jong a. Nagabanta ka bagas na mo Jisu laay ngito ang lang giro imi ko Jisu. Giro ime Jisu, Kublay shibun ko Jisu. Blay shibun ko Jisu, Kublay shibun ko Jisu. Blay shibun ko Jisu, Kublay shibun ko Jisu. Blay shibun ko Jisu. तो आई बाकी पाइट जो मैं को त्राई या कि बामेला यालम बट आई बोर हाउ बोन खेरु कम किनियो माट मिंदा बट लवई या कि जिंगेट बापिन किया जो मैं बाकुमदा एंडला कृष्णान या कि डगे जिंग पेंतंगन जो किए कि बातांग शिपोर किन याले तंगे डगे जिंग शनिया कबाक काम कराव बानियो या कि बात ने जुनोम Dau Chris utrai jongi Amen. utrai undon ringkat bat pi Ringkat bat piru, ublay badan bor baron kurku gerdoya pi ukpa badukun bad umen sim bakun Amen. tolet suk badia roya utrai daka jingim jongpi Gisngongo ya ublay. Kanambar arspa prapuwi. Arspa prapuwi.
Jinkman Jongka Perthen Ki Angen Bat Riu Kot Kirwa Ya Ro Ya Pa Ave Maria Gracia plena Dominus tecum benedicta tu. Yin saman phai biang worship je saman phai biang te sibit na nosi ong yetu lupai pi yin sadon ke jinglum nam ta donation nam ta jinon kam pa per jong kar retreat center kedan kuwi ka ying retreat center ke badang sna ngim pat don ie kumal ong ha upunai peladap ka ne ka ying retreat center kadang long ke pateli di ladadon mana nak pedeng jong pi ba pi singau banyarap dak matakan retreat center pi la ban le kata desikin sawan kinong lum sibit ne pi la ban puhi kidon kini ki jinbu jintiang arteli hang ne khamat ka buram hok pa berukun ram sim bukut Kumba kelalong hak menikong untuk mentam lorobor Chinom la chinom amin ini ro tra Yesus Kristus Chinom la chinom amin pa kun sim bukut amin Naka Holy Redeemer Devel Center Umroy Kilawandra katokan netelegi kalender kin sedi minda ke kalender jongka Umroy Retreat Center pilaban tide ke kalender bar pilaban paid dia ke program mo ke retreat baper bar bunaha ing jongpi paid dia ke program bar kito ke bakoban late ban siminda ke retreat ban bulan ki program pilaban late dono be brio ba di kalender hang do hag jana ketuka kali jong fadar ka ke kalender ka how much is the price dia kalender arpausan tingga kabe ke kalender mo arpausan kabe kalender barkum juru ke lawandra kabe ka t-shirt mo ka banian t-shirt mo t-shirt shadian ke t-shirt don ka tinu play mo la to ka tinu play ke lawandra na umroy ban di ka to ka t-shirt kador kalong sauspa kabai pilaban paid ka size chumbi badon badi hang dom ka t-shirt ru na umroy pilaban don ki rong baper mo ka rong don baper te kila pilaban paid sato ban kito ke bakwa pilaban tid calendar but ka t-shirt ro kito ke bakwa tid calendar namar pilaban tip ya ka program ban pilaban late nakabenda ka program ro kubleshibon तो शिबिर 1 5 शिबजेतिक इंस्टांग के जिंग में साकरमें शिबजेतिक